To ngin ïa ong lang lai sien, ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai. Katno ka long kaba kmen ba ngin don ha kane ka jaka ba ngin ïoh pat sa shisien ba ngin mane, ngin ïaroh ïa u, khamtam ba ngin ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Mynta nga pdiang sngewbha na ka liang ka Grace Worship Center ïa phi baroh kiba don ha kane ka jaka bad kumjuh ruh kiba join bad ngi lyngba ka social media. Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Bad kumta nga ngeit phin long kiba la kyrkhu noh lyngba kane ka por. Te shuwa ba ngi ngin ïaid shakhmat pynkyntang kane ka por, ngan pule na ka ktien ka jong U Blei. Na ka Salm kaba 95, ka lynnong, na ka Salm kaba 95, ka dkhot ba nyngkong haduh ba hynñiew. Ale to ngin ïa rwai ïa U Trai, to ngin ïa kynnoh sngewtynnat ïa u mawsiang ka jingpynim jong ngi. To ngin ïa wan ha khmat jong u da ka jingainguh, to ngin ïa kynnoh sngewtynnat ïa u da ki salm. Namar U Trai u long U Blei uba khraw bad u Syiem uba khraw halor ki blei baroh. Ha ka kti jong u long ki jaka kiba jylliew jong ka khyndew, ki jingjrong jong ki lum ruh ki jong u. Ka duriaw ka jong u ba u la thaw ïa ka, bad ki kti jong u ki la pynlong ïa ka dew ryngkhiang. Ale to ngin ïa mane bad dem ngon, to ngin ïa dem khohsiew ha khmat U Trai Nongthaw jong ngi. Namar u long U Blei jong ngi, ma ngi long ki briew ka jaka phlang jong u bad ki langbrot ka kti jong u. Ha kane ka sngi ap ban da phin sngap ïa ka ktien jong u. Ngeit U Blei un kyrkhu ïa ka ktien ka jong u. To ngin ïa pynkyntang lang ïa kane ka por. Baroh kawei ngin aiti ha ka por ka jingïalam Mynsiem Bakhuid jong U Blei ïa kane ka por. Haleluia, A Blei ba ïeit jong nga, haleluia, Trai. Ngi sngewnguh ïa ka jingdon ryngkat ka jong me ko Trai bad ngi ko Pa. Ngi sngewnguh ïa kane ka sngi kaba me ai, A Blei, kane ka janmiet kaba me ai ko Trai. Kum ki khun ki jong me ko Pa, ngi lah ban ïa don lang ha kane ka jaka ko Trai ban mane ïa me, ban kyntiew ka kyrteng ka jong me, A Blei jong nga Trai. Jisu ba kordor bad khamtam ba ngin ïohsngew ka ktien ka jong me. Trai, ngi da aiti noh ïa kane ka por. Haleluia, Lord, ngi aiti kane ka por ko Pa. Dap da ka snam ka jong me ko Trai, kane ka jaka hi baroh kawei ko Pa. Pynkyntang kane ka por ko Trai, ngi khot sngewbha ka jingdon ryngkat ka jong me. Ngi ngeit ko Trai, ngi aiti kane ka jingshakri hapoh ka jingïalam Mynsiem Bakhuid jong me ko Pa ba ïeit. Ai ngin sngew ïa ka jingdon ryngkat ka jong me ko Trai. Ai ko Pa ba ïeit, men ïaid laitluid hapdeng jong ngi kane ka por ko Trai. Ai men ai ha ngi ka dohnud kaba jem ko Trai, ka dohnud kaba ngi ïohsngew ko Pa ïa ka sur ka jong me ha kane ka janmiet ko Trai. Trai, ngi da pynkyntang ïa kane ka por, A Blei, ka praise and worship ko Pa. A Blei, men da pynsleh ïa ki ko Trai, kin lah shisha ko Trai ban ïalam ïa ngi ko Trai sha ka jingdon ryngkat ka jong me ko Pa. Pynsleh ïa la u jong shakri ruh ko Pa ba ïeit. Ka ktien kaba u ai ko Pa kan long ko Trai kaba wan ka khet ka jingisynei ka jong me. Trai, ngi da pynkyntang lut kane ka por hi baroh kawei sang ïa ki jong me Trai. Ba nga ngeit ba me men ïoh burom ko Trai na kane ka jaka ko Pa. Ha ka kyrteng Jisu ngi duwai ngi pan. Amen. Amen. Aiti pat ïa kane ka por ha ka praise and worship. To kane ka por shuwa ba ngin leit ban ïeng ban ïaroh ïa U Trai, ngin leit ban rwai lang ïa kane ka jingrwai jong ka jingmane, Me don hangne A Trai. Me don hangne, me don hangne, me don hangne, A Trai. Me don hangne, me don hangne, me don hangne, me don hangne, A Trai. To ngin rwai biang, me don hangne. Me don hangne, me don hangne, me don hangne, A Trai. Sa shisien, me don hangne. Me don hangne, me don hangne, me don hangne, A Trai. Ngin rah la ki kti, ngin rah la ki kti. Ai ki lut tang sha me. Ngi sngew jingdon jong me. Me wan hangne. Me don hangne, A Trai. To ngin ong biang, me don hangne. Me don hangne, Lord. Me don, hallelujah, Jesus. Me don hangne, A Trai. Tang kumta ngin ong biang, me don hangne. Me don hangne. Me don hangne. Me don hangne, A Trai. Tang shisien ong, me don hangne. Me don hangne. Me don hangne, A Trai. Me don hangne, A Trai. Ngin rah la ki kti. Ai ki lut ba sha me. Ngi sngew jingdum, ngi sngew jingdum jong me. Me wan ban kylla, me wan ban kylla. Hallelujah, Jesus. Hooid, ngin ai ka jingmane ïa U Trai. Oh, ngi mane ïa me ïa Trai. Oh, me wan ko Trai. Me don ha kane ka jaka ko Trai. Oh, ïa kaba leh ki kamai, ïa kaba pyllait ïa ngi ko Trai. Oh, ngi ngeit me ko Trai. Oh, me wanrah ïa ka jingkmen, ïa ka jingim jong ngi Trai. Oh, ngi ngeit ïa me Trai. Me long Blei Jehobah. Me long Blei ba kyrpad. Oh, ngi sngew ïa me Trai. Oh, Jesus. Oh, ngi ïaroh ïa me Trai, Jisu. Ngi ïaroh, ngi ïaroh, ngi ïaroh. Oh, ngi ïaroh ïa me. Ïa me Trai. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Lord. Oh, ko Trai, ngi sngew ïa me ko Trai. Naba ngi don ha kane ka jaka, ïa kaba ngin pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong me ïa Trai. Namar shisha ko Trai, me ai jingkmen ïa ka jingim ka jong ngi. Me ai ka jingsuk ïa ka jingim ka jong ngi ko Trai. Oh, ngi sngewnguh ïa me ïa Trai. Hallelujah, Jesus. Hooid, to ïa kane ka por ngin leit ban ïaroh lang ïa ka kyrteng ka jong U Trai ha kane ka jaka. Ngin leit ban rwai lang kane ka jingrwai Made Me Glad. Da ka dohnud jong ngi baroh ngin rwai lang kane ka jingrwai. Hooid, to ngin thap ki kti jong ngi ha kane ka por. To ngin rwai lang. I'll give thanks, I'll give thanks to you, Lord, and sing praise to your name, O Most High. I declare your love in the morning and your faithfulness by night. For you, O Lord, have made me glad. I will sing for joy at the works of your hand and rejoice at what you have done. I'll give thanks, I'll give thanks. Hooid, to ngin pyrshang ban rwai ïa ka jingrwai jong ka jingïaroh. And sing praise to your name, O Most High. I declare your love. Hooid, ngin leit shuh shuh ban pynkhraw ïa U Trai ha kane ka jaka. Ngin leit ban ïaroh lang ïa U Trai ha kane ka por. Ngin rwai na ka jingrwai Dancing Is My Soul. Hooid, ngin thap jam ki kti jong ngi ha kane ka por. Ngin rwai lang, Oh Lord my God. Oh Lord my God, when I in awesome wonder consider all the works thy hands have ka kyrteng, ko Trai. Kaba kham khraw ban ïa ka kyrteng ka jong me, ko Trai. Oh, sha bymjukut me long u Syiem. Sha bymjukut me ai long u Syiem, ko Trai. Oh, me synshar ïa kiba bymjukut, ko Trai. Oh, ngi mane ïa me, ko Trai. Oh, ngi mane ïa me, ko Trai. Haleluya. Mynsiem jong nga, to ïaroh ïa u Trai. Me long bakhraw. Me long bakhraw. Yes, Lord. Me long bakhraw, mynsiem jong nga. Mynsiem jong nga, to ïaroh ïa u Trai. Oh, me long bakhraw. Me long bakhraw. Me long bakhraw. To ngin rwai lang, Haba U Blei. Haba u. Hooid, to ngin pynleit jingmut ha kane ka por. Ha kane ka jingrwai kan mih na ka dohnud jong ngi baroh. Yes, Lord. Um pynnud ban phah kane ban shem. Pang lut ngam lah mynta ha ka diengphna. Ha ka diengphna. Hallelujah, Lord. Yes, Jesus. Mynsiem bad U Trai, ko Trai, uba dei hok ban ïoh ïa ka jingïaroh. Haleluia. Oh, ngi wan ban ïaroh ïa me, U Trai. Oh, Jesus. Shisha ko Trai, me long Syiem ki syiem. Me long U Blei uba khraw, U Trai. Ka jingkhraw ka jong me, ko Trai, kaba ngim lah ban ïanujor bad kawei pat. You alone are holy. You alone are worthy, Lord Jesus. Oh, ngi mane ïa me, U Trai. Hallelujah. Shabam jukut me long. U Khun langbrot U Blei. Yes, Jesus. Ngan dem la ki khohsiew, mane ïa me, A Blei. Mane ïa me. Te nongbiang shabam jukut. Shabam jukut me long U Khun langbrot U Blei. U Khun langbrot U Blei. Ngan dem la ki khohsiew. Ngan dem la ki khohsiew. Mane ïa me, A Blei. Mane ïa me, A Blei. Forever you will be. Forever you will be the Lamb upon the throne. The Lamb upon the throne. And I gladly bow my knees. And I gladly bow my knees to worship you alone. To worship you alone. Hooid, to ngin rwai naduh ba sdang. All heavens declare. All heavens declare the glory of the risen Lord. Who can compare? Who can compare with the beauty of my Lord? With the beauty of my Lord. So she's singing on piano. All heavens declare. All heavens declare the glory of the risen Lord. The glory. Hooid, to kane ka por ngin thung syiem ïa une U Blei jong ngi kane ka jaka. Ngin pynbna ba dei tang ma u Syiem ki syiem bad U Trai ki trai. Yes, Lord, yes, Jesus. Lah ban ïanujor, U Trai. Hallelujah. With pyrthai jam ha kane ka por. Yes, Lord. Hallelujah, Jesus. Me long u nongpynim, Trai. Hallelujah. Yes. Mane ïa me. Oh, mane. Oh, me don hangne ko Trai. Me don hangne Trai. Katba ngi dang mane ïa me ko Trai. Katba ngi dang pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong me. Ngi sngew ïa ka jingdon ka jong me ha kane ka jaka Trai. Oh, me don hangne Trai. Me don hangne Trai Jisu. Hooid, to ngin mane ïa une U Blei uba khraw, u Syiem ki syiem bad u Trai ki trai. Oh Jesus. Oh, ïa ba siki ra ba shande. Ïa ba siki ra ba shande. Oh, we worship your holy name. Oh Jesus. Oh, ngi sngew ïa ka jingdon ka jong me, ïa Trai. Hooid, to ngin mane ïa U Trai. Naba U Blei u don ha kane ka jaka ïa kaban leh ïa ka kam ba ïa ka jingim ka jong ngi ha kane ka por. U Blei u don ha kane ka jaka ïa kaban pyllait ïa ngi. To ngin mane, ngin rah ki kti jong ngi ban mane ïa U Trai. Hallelujah, Jesus. U Blei ha u Isaiah u ong, wa nga nga long U Trai, wat sheptieng. Ngan bat ïa ka kti kamon ka jong me. Wat sheptieng, ngan ïarap ïa me. Hallelujah. U Blei haba u Jakob u shem ïa ki jingeh, U Blei u ong, wat sheptieng naba nga nga don. Ngan bat ïa ka kti kamon ka jong me bad ngan ïalam ïa me. Ngan long ka bor ïa me. Hallelujah, Jesus. Ngi ha kane ka jaka ngi don shibun ha kane ka jaka. Nga kwah baroh phi ba don ha kane ka jaka phin ngeit ïa kane ka ktien. U Blei u don ha kane ka jaka ïa kaban ïarap ïa phi. Katba ngi dang mane ïa U Blei ha kane ka jaka, ngi ïohsngew ïa ka jingdap ka jong U Blei. U Blei u dap ha kane ka jaka ïa kaban pyllait ïa ngi na ka jingkhum mraw, ïa kaban pyllait ïa ngi na ki jingpang ki jingshitom, na ki jingeh ki jingïaleh. To ngin mane ïa U Blei ha kane ka por. Kumba U Blei u pyllait ïa u Jakob, kumba U Blei u kular ïa u Jakob, kumta U Blei u kular ïa ngi. Hallelujah. Ngin ym sheptieng naba u un ïarap ïa ngi. Hallelujah, Jesus. Ïoh raba sikho raba shande khora shende re. Ïoh raba sikho raba shande raba sikho raba shande. Ngi ngeit ko Trai me don hangne. Oh, nga ngeit ko Trai me don hangne ko Trai Jisu. Nga sngew ïa ka jingdon ka jong me ko Trai ha kane ka jaka. Oh, ngi thung syiem ïa me. Me don hangne Trai. Me don hangne Trai. Oh, me don hangne Trai. Oh, me don hangne Trai. Me don hangne Trai. Me don hangne Trai. Oh, Jesus. Me don hangne. Yes. Me don hangne. Yes. Me don hangne, A Trai. Hooid, me don hangne. Me don hangne. Yes, Lord. Me don hangne. Me don hangne, A Trai. To ngin ong biang, me don hangne. Me don hangne. Oh, yes, Lord. Yes, Jesus. Ktah ïa ki briew ki jong me ko Trai. Pyllait ïa ki briew ki jong me katba ki dang rwai ko Trai. Katba ki dang mane ïa me ko Trai, leh ïa ki kam ba. Me don hangne. Me don hangne. Oh, Jesus. Me don hangne. Me don hangne, A Trai. Ngin rah la ki kti, ngin rah la ki kti. Aiti lut tang sha me. Ngi sngew jingdon, ngi sngew jingdon jong me. Me wan ban pyllait. ïa ngi. O ngi sngewnguh palat ïa me ko Trai ka jingdonkam ka jong me. Naba ngi angnud ïa ka jingdon ka jong me ko Trai. Naba ngi kwah ban don tang bad me A Trai. Naba ngi kwah ban shong ki kjat ki jong me ban mane ïa me A Trai. Oh Jesus. Oh ngi sngewnguh ïa me A Trai. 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 Naba me la pyllait lut ïa ngi ko Trai. Naba me ai ngi ka jingkmen, ïa ka jingsuk ko Trai. Oh ngi sngewnguh. Me pynkhia ïa ngi A Trai. Jisu. Me long U Blei ubam ju ïehnoh ïa ngi ko Trai. Me long U Blei ubam ju ïehnoh ïa ngi A Trai. Man ka sien jam kaba ngi jam me don ryngkat bad ngi A Trai. Oh, ngi ainguh ïa me A Trai. I thank you, Lord. We thank you, Jesus. Oh, you are great, Lord. Me dei shisha U Blei jong ki kambah A Trai. Ngi sngewnguh ïa me A Trai. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Lord. Trai ngi wan ban ainguh ïa me ko Trai kane ka por kaba kordor. Trai ngi sngewnguh palat ïa ka jingdonkam ka jong me kane ka jaka. Shisha ko Trai katba ngi dang mane ko Trai ngi ïohsngew ïa ka jingdon ka jong me kane ka jaka. Ngi ngeit ko Trai me don ha kane ka jaka ïa kaba men pyllait ko Trai ka jingim jong ngi na ki jingeh, na ki jingkhum ko Trai baroh. Me wan ban ai ka jingkmen ka jingkyrmen ïa ka jingim ka jong ngi. Trai ngi sngewnguh palat ïa me ka jingdonkam ka jong me. Ngi ngeit ko Trai me pdiang ïa ka jingmane ka jong ngi ko Trai. Ngi ngeit ba ka jingmane ka jong ngi ka kiew sha ka khet ka jong me kum ka jingïohi ha khmat jong me Trai. Ngi ai lut sha me ka burom ka jingnguh ka jingïaroh. Ka por kaba dang sah baroh ko Trai. Ngi da buh ti ka jingïalam ka jong Mynsiem Bakhuid jong me. Thank you, Jesus. Amen. Phi lah ban shong. Ngi sngew shisha ïa ka jingdonkam ka jong U Trai kane ka janmiet. Ba nga ngeit shisha U Blei u wan ban ktah thymmai ïa nga bad ïa ngi lang baroh, bad nga ngeit ruh kumjuh ki paralok jong ngi kiba join lyngba ka online. Nga ngeit shisha leh phin long kiba la kyrkhu noh ha kane ka janmiet. Khublei shibun worship team, U Blei un nang kyrkhu ïa phi. Ngi ai lut sha u ka burom, to ngin ïa ai lang ka jingthap kti ka burom sha U Trai ha kane ka janmiet. Te shuwa ba ngin lum ïa kine ki jingainguh, nga kyrpad ïa i Kong Aiti in pynkyntang ïa ki jingainguh bad kumjuh ruh in duwai ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad hadien ba i Kong Aiti i duwai, bad hadien ba ngin lum ki jingainguh, i Bah Evan Syiemlieh in shim pat ïa ka por ka jong i. To ngin ïaleh lang ha kane ka por, ngin ïa duwai na ka bynta kine, shuwa ba ngin lum ïa ki jingainguh, ngin ïa duwai ruh na ka bynta ka ktien jong U Blei. Trai, ngi wan ha khmat jong me ko Trai, kane ka por bad kane ka janmiet ko Trai. Ngi da sngewnguh ïa me ko Trai, ïa kaba me ko Pa ba ïeit jong ngi ko Trai, me la wan jngoh ïa ngi ko Trai, kane ka jaka ko Trai. Ngi sngewnguh ba ngi da ai sha me ka burom baroh ïa ka jingdon ryngkat ka jong me ko Trai. Ïa kaba me ko Pa ba ïeit jong ngi ko Trai, me la wan peit ïa ngi ko Trai, kane ka jaka ko Trai. Ngi sngewnguh ïa me ko Trai namar ka jingïeit bad ka jingbha ka jong me ko Trai. Me long U Blei shisha ko Trai, uba don ha ki jaka baroh, ha ki khun ki jong me, haba ki mane bad ki ïaroh ïa ka kyrteng kaba khuid ka jong me ko Trai. Ngi ainguh ïa me ko Trai namar ka jingleh bha ka jong me, ïa kaba me la sbun ïa ngi ko Trai. Me la ri, me la sumar, me la ri, me la da ïa ngi ko Trai. Me la don ryngkat ma me ko Trai, ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi ko Trai. Ngim lah khlem da ai sha me ka burom baroh ko Trai, ha kane ka janmiet ko Trai. Trai, nga wan ha khmat jong me ko Trai, shuwa ba ngin lum ïa kine ki jingai ki jong ngi sha ka kam ka jong me ko Trai. Nga duwai ko Trai na ka bynta ki khun ki jong me kiba noh sha kane ka pla ko Trai. Men da kyrkhu, men men da bless ïa ki ko Trai, kiei kiei kiba ki leh kin man bha kin man roi ko Trai. Men bless ïa ki ha ka kam ka jam, ka jingtrei ka jingktah ka jong ki ko Trai. Men kyrkhu khamtam ïa ka jingim ka jinglong ka mynsiem ka jong ki ko Trai. Ïa kaba kan long khamtam ko Trai ban pyndon burom ïa ka kyrteng kaba khuid ïa ka jong me ko Trai. Nga ainguh ïa me ko Trai kane ka janmiet ko Trai. Khamtam ha kane ka por ko Trai kaba ngin sa ïohsngew noh ïa ka ktien kaba khuid ïa ka jong me ko Trai. Ka ktien ka jong me ka long ka bor. Ka ktien ka jong me ka long ka jingpynkhiah ko Pa. Ka ktien ka jong me ko Trai ka long ka sharak ïa ki kjat ki jong ngi ko Trai. Nga nguh ïa me ko Trai lyngba ka ktien kaba im ka jong me kaba ngin sa ïohsngew ko Trai ha kane ka jaka. Nga duwai ïa ka jingpynsleh ka jong me ïa la u jong u shakri u jong me ko Trai. U ban ïeng na kane ka jaka ko Trai da ka jingpynsleh ka jong me ko Trai, da ka jingpyndap da ka bor ka jong u Mynsiem Bakhuid jong me ko Trai. Un ïeng na kane ka jaka ko Trai da ka jingpynlah kaba na me ko Trai. Ym da ka jinglah ka jong u ko Trai, hynrei da ka jingpynsleh ka jong me ko Trai. Un ïeng ha kane ka janmiet ko Trai. Khamtam ba ngi baroh kiba sngew bad kiba sngap ïa ka ko Trai, ngin plie la ka jong ka dohnud ka jong ngi ko Trai. Ngin pynthylli lut ïa lade ko Trai ha kane ka janmiet, ba ka ktien ka jong me ko Pa kan ïoh jaka ïa ngi ko Trai. Kumjuh ïa ki ïing ki sem ko Trai kiba sngap ha kane ka por ko Trai. Nga duwai ïa ko Trai ïa kajuh ka jingpynsleh kan leit sha ki ïing ki sem ko Pa ba jong ngi ko Trai. Men don ryngkat bad ki ko Trai, ba ka ktien ka jong me ruh ko Trai kan rung sha ki ko Trai, kan ai bor ïa ki, kan ïalam ïa ki ko Trai, ba kin dang lah ban shakri bha ïa me ko Trai. Khamtam ha kine ki sngi kiba khatduh ko Trai. Nga ai ka burom baroh sha me ko Trai kane ka janmiet. Nga ai ka burom bad ka jingpyndon burom baroh ka long tang sha me bad tang ïa me hi ko Trai, u nongpynim bad nongsiewspah u jong ngi, ha ka kyrteng ka jong u Jisu u nongpynim jong ngi. Amen bad amen. Me don hangne, me don hangne, me don hangne, A Trai. Me don hangne, me don hangne, me don hangne, A Trai. Me don hangne. Me don hangne, me don hangne, me don hangne, A Trai. Me don hangne, me don hangne, me don hangne, me don hangne, A Trai. Ngin rah la ki kti, aiti lut tang sha me. Ngi sngew jingdon jong me. Me wan ban pyllait, me wan ban pynkhiah, me pynim ei ïa ngi. Ngin rah la ki kti, ngin rah la ki kti, aiti lut tang sha me. Ngi sngew jingdon jong me. Me wan ban pyllait, me wan ban pynkhiah, me pynim ei ïa ngi. Me don hangne, me don hangne, me don hangne, me don hangne, A Trai. Me don hangne, me don hangne, me don hangne, me don hangne, A Trai. Ngin rah la ki kti, ngin rah la ki kti, aiti lut tang sha me. Ngi sngew jingdon jong me. Me wan ban pyllait, me Hallelujah. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. To ngin pyrta da ka sur kaba jam bad ka dohnud kaba kmen. Hallelujah, lai sien. Wei, ar, lai. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. To ha kane ka por ki don ar tylli ki prayer request, shuwa ba ngan ïaid sha ka ktien ka jong U Blei. Nga kwah ngin ïa duwai ïa kine ki khun ki jong U Blei. Iwei i kyrteng i Liz Dora Lyngkhoi, i pang shini bad i mih khñiang na shyntur, ngin duwai ba ka kyrteng ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist in khia noh. Bad na bynta i Kong Melinda Pathaw, duwai lem na ka bynta jong i ba i bakla ka jingim bad i ïaid bakla bad i la kum phai dien, to ngin duwai na bynta kine arngut. Ba ine i Kong Melinda Pathaw in phai sha U Trai. Amen. To ngin leh kumne, ngin ïeng lang ha kane ka por da ka jingngeit ngin duwai. Ngan buh kti ïa kine ki kot hangne kiba don ïa kine ki kyrteng. Bad ngin duwai da ka dohnud baroh bad da ka jingem snam jong U Trai Jisu Khrist. Un pynkhiah lut ïa ki jingpang jong ngi baroh. Bad U Blei un thaw ïa ka lad ka lynti, un pynlong ïa ki khun jong u kiba la phai dien ba kin phai biang sha U Trai. Haba na bynta ki khun jong me ko Trai, na bynta i Liz Dora Lyngkhoi ko Trai, bad na bynta i Melinda Pathaw ko Trai. Trai, nga da duwai ko Pa ba kane ka jingpang shini ko Trai, kane ka jingmih khñiang na shyntur ko Trai, kan kynriah ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Trai Jisu, nga da duwai ko Trai, me la ïap khnang na bynta jong ngi ko Trai Jisu. Trai, me la pynmih khnang ka snam halor ka diengphna na ka met ka jong me ko Trai Jisu. Trai, me la shah pynjngem snam khnang ko Trai Jisu. Dei na kawei ka daw ko Pa, ba kata ka dei Trai ba me kwah ba ngin ïoh ïa ka jingkhiah kaba janai ko Trai. Trai, ai ïa ka jingkhiah kaba me la dep thied da ka snam jong me halor ka diengphna ko Trai. Nga kren ïa ka jingpynkhiah jong me ba kan jia long ko Trai. Ka kam ba jong me kan long ko Trai. Nga duwai ko Trai na bynta i Melinda Pathaw ko Trai Jisu. Trai, nga da duwai ko Trai Jisu, men pynlong lynti ma me ko Trai. Men plie ïa ki khmat jong i ko Trai, ki shkor jong i ko Trai. Ka dohnud kaba kynja mynsiem jong i ko Trai Jisu in phai biang sha me ko Trai Jisu. Bad Trai, nga da duwai ha kane ka khyllipmat ko Trai Jisu. Shuwa ban ïohsngew ïa ka ktien ka jong me ko Trai Jisu, nga da duwai ko Pa, men phah ïa ka ktien ka jong me da ka jingpynsleh Mynsiem Bakhuid. Ba kan ym wan phai thylli ko Trai, hynrei Trai u symbai un da seisoh ko Trai Jisu. Nga ai lut sha me ka burom ko Trai Jisu, ha ka kyrteng ka jong me nga duwai. Amen. Phi lah ban shong. Katno ngut ngi kmen ha kane ka janmiet? Amen. Nga kwah ban ïohsngew ïa ka amen kaba kham jam. Amen. Ka Baibl ka ong kumne, ïa ngi ki Khristan ngi dei ban don ïa ka jingkmen ha kane ka pyrthei. Nga kynmaw ïa ka shithi sha ki nong Rom kaba kren ïa kane, kaba ong ba ngi dei ban don ïa ka jingkmen ha ka jingkyrmen. Amen. Kane ka dei kaba nga sngewtynnat ban meditate. Ka pyrthei ka don la ka jong ka jingkyrmen. Ki khun jong ka pyrthei ki don la ka jong ka jingkyrmen. Hynrei ma ngi ki khun jong U Blei ngi don da kawei pat ka jingkyrmen. Bad katba ngi dang ap na U Trai ïa kata kaba ngi angnud, bad ïa kaba ngi kyrmen, ha ka process jong ngi ngi dei ban kmen. Amen. Ngi dei ban kmen, kynmaw ïa kata. Bad nga ruh mynta ha kane ka janmiet nga kmen haba nga ïoh ban sam ïa ka ktien ka jong U Blei. Ba ngan ym pynslem shuh, ngan ym bun ïa, nga kwah ban ïaid wut wut sha ka ktien ka jong U Blei. Bad nga pynshong nongrim ïa kane ka jinghikai lane kane ka khubor lane ka message lane ka janmiet na ka ktien ka jong U Blei kaba ngi lah ban shem na ka kitab u Isaiah, ka lynnong kaba 66, lada phi plie ïa ka Baibl jong phi. Shibun bah ki nongrim kiba nga thoh ha kane ka notebook ka jong nga. Shibun bah ki verses, ki Bible verse kiba nga buh na bynta kane ka jinghikai, kane ka janmiet lane kane ka message, kane ka janmiet. Lada don na pdeng jong phi kiba rah ïa ki diary, nga kwah phin thoh ïa kane ka kyrteng jong kane ka message, nga ai kyrteng kumne: Ka bor jong ka jingïaroh. Amen. Ka bor jong ka jingïaroh. Nga thoh ruh da ka ktien phareng, the power of praise. Nga kwah phin pynbud ïa nga, ong: Ka bor jong ka jingïaroh. Ngan pule ïa phi na ka ktien ka jong U Blei. To ngan pynkynmaw shuwa ïa phi kane kawei. Nga kynmaw ka Salm kaba 150, ka Baibl ka ong kumne. Ka Baibl ka ong ba, ai ba baroh kiba don ïa ka jingpynhiar mynsiem kin ïaroh ïa U Trai. Amen. Let everything that has breath praise the Lord. Nga kwah phin pynbud biang bad nga ïa kane kawei. Ong da ka dohnud kaba kmen: Let everything that has breath praise the Lord. Kane ka dei ka message kaba nga kwah ban kren ha kane ka janmiet. Trai, balei Trai ba U Blei u kwah ïa ngi ba ngin ïaroh ïa U Blei? Nga buh da ka jingkylli. Bad shuwa ba ngan poi sha ki points ki jong nga, katto katne tylli ki points, nga kwah ban pule shuwa ïa phi na ka Baibl. Ka kitab jong Isaiah ka lynnong kaba 66, ngan pule naduh ka dkhot kaba nyngkong. Ka Baibl ka ong, u ong kumne U Blei. Kumne u ong U Trai, ka bneng ka long ka khet ka jong nga, bad ka khyndew ka jingïuh kjat ka jong nga. Amen. Ka bneng ka long ka khet ka jong nga, bad ka khyndew ka jingïuh kjat ka jong nga. Kaba kumno ka ïing phin tei ïa nga, bad kaba kumno ka jaka ka jingshongthait jong nga. U buh dak jingkylli U Blei hangto. Phin lehse phin lyngngoh, nga pule ïa kane ka dkhot Baibl. Hynrei nga ai kyrteng pat ïa kane ka message, ka bor jong ka jingïaroh, lehse kam don jingïadei, hynrei katba nga dang ïaid nga kwah phin shah shkor, ka don ka jingïadei. Balei U Blei u phah ïa ngi lane u khot ïa ngi ba ngin ïaroh ïa U Blei, ba ngin mane ïa U Blei? Ngan kren artat artat ba ka jingmane ruh ngan ktah ïa kata namar balei? Ka jingïaroh ruh ka dei ka jingmane hi. Amen. Ngan ktah artat artat ïa kata, wat ïa ka jingainguh ruh, ka thanksgiving ruh ngan ktah ïa kata ruh. Hynrei ka khubor nga ai kyrteng ka bor jong ka jingïaroh. Nga kwah phin plie bad nga na ka kitab Salm. Ngan pule shuh katto katne tylli ki dkhot na ka Baibl, bad ngan sa ïaid ïa kane ka message. Pule bad nga na ka kitab Salm, ka lynnong kaba 22, ka dkhot kaba 3. Kitab Salm, ka lynnong kaba 22, ka dkhot kaba 3, ka Baibl ka ong kumne. Hynrei me long uba khuid. Uta u dei U Blei. Hynrei me long uba khuid, a me uba shong ha ka jingïaroh jong ki Israel. Amen. Nga kwah phin pynbud bad nga ïa kane kawei ruh, namar nga kwah phin pynbud. Lada phi pynbud ka rung sha ka dohnud bad ka jingmut jong phi. Pynbud ïa nga. Ong, a me uba shong ha ka jingïaroh jong ki Israel. Peit, U Blei u dei uba shong ha ka jingïaroh. Ïa kata nga kwah ban sdang ïa kane ka message. Phi, U Blei jong ngi, kumba nga pule mynta na ka kitab Isaiah, ka ong kumne, ka bneng ka long ka khet ka jong nga, bad ka pyrthei ka dei tang ka jaka ïuh kjat. Nga sngewma ïa kata. Ba ngi hangne ha pyrthei ngi leh style bad ngi sngew kum bym don ei ei shuh, bad ngi sngew bang hangne, bad U Blei u shu buh kai da ka kjat. Hooid, ïa kata ngam kren eh ka rukom jong kaba long negative. Kata ka kren ka pyni beit ba U Blei jong ngi u dei uba khraw. Wat la dang ïohi ïa ka pyrthei ba ka khraw katne ruh, hynrei ha khmat jong U Blei ka khlem pat long ei ei. Te ba kynmaw ruh ïa kane kawei ba ka Baibl ka ong ba U Blei u la ïeit eh katta katta ïa ka pyrthei. Amen. Ka mut u ïeit ïa nga bad ïa phi. Ngan ïaid khyndiat ïa kane ka story, nga kwah phin shah shkor, nga kwah phin shah ïa nga. Ngan ïaid kham jngai khyndiat. Phi, U Blei u shong ha bneng. Amen. Nga sngewtynnat ban hikai ïa ka Baibl, te shah ïa nga ba ngan repeat. Ngam kwah ban shu wan pyndep program hangne, nga kwah phin da ïoh ïa ka ktien jong U Blei. Amen. To, phi, U Blei u shong ha bneng, ba kata ka dei ka khet ka jong U Blei. Ka khet, ka khet, throne, the throne of God. U Blei u don ïa kata ka khet ha bneng. Hynrei u kwah ruh ba kane ka pyrthei, kane ka khyndew kaba nga bad phi ngi im, ba un pynlong jaka shong ka jong u hangne. Ngan ïaid suki. Phi, ha ka por ba U Blei u thaw ïa u Adam bad ïa ka Im, na sdang ka kitab Genesis, U Blei u thaw ïa u Adam bad ïa ka Im. Ba ka Baibl ka ong u kwah ban shong. Lada phi pule ïa ka context jong ka Baibl, U Blei u dei uba kwah ban dwell, uba kwah ban shong bad ki briew. Amen. Ka mut U Blei u kwah ban shong bad nga bad phi. Amen. Ngan ïaid na sdang Genesis. Haba U Blei u thaw ïa u Adam bad ïa ka Im, u da kwah ruh ban shong. Bad phin da kynmaw ïa ka Baibl, kitab kaba lai jong ka kitab, ka lynnong ba lai kitab Genesis, ka ong kumta, ba u wan janmiet bad ba u ïasyllok bad u Adam bad ka Im bad u wan ban ïashong. Amen. Hynrei ka Baibl ka ong kumno? U Adam bad ka Im ki hap ha ka pop bad ka kiew ka jingbitar ha U Blei. Bad U Blei ha ka jinglong khuid jong u u beh noh ïa u Adam bad ïa ka Im. Bad hangta ka dkut noh kane ka jingïadei, ka fellowship lane kane kaba U Blei u thmu naduh ba sdang ba ngan ïashong bad une u briew. Namar ba u ïeit ïa ngi. Amen. U kwah ban shong lem. Bad hangta ka don ka jingdkut noh namar ba u Adam u leh ïa ka pop, bad ka Im ruh ki hap lang ha ka jingpynshoi. Bad U Blei u beh noh shabar na ka kper Eden. Bad hangta ka don ka jingdkut ïa ka fellowship lane ka jingïasyllok. Bad katba nang ïaid ki sngi ki snem, katba nang ïaid ki sngi ki snem, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba U Blei u sei ïa uwei u briew ba khraw, uta u dei u Moses. Amen. Ban pynpaw biang ïa kane ka jingkwah ka jong u, ba u kwah ban shong bad u briew. Wat la da u Adam u la pynfail, ngan ong kumta, u la pynflop ïa kane ka plan ka jong U Blei. Hynrei U Blei te ha ka dohnud jong u, u dang kwah ban shong bad u briew. Amen. Lada ngi bakla ha ka jingim katno katno ruh, kynmaw ïa kane, U Blei u dang kwah ïa phi. Wat nym kynriah na U Blei, shano phin leit? Lait na U Blei. To, u Moses u sngewthuh ïa kane ka lynti Blei. Namar U Blei u khot ïa u Moses shajrong lum. Bad u ai ïa katu ka instruction lane ïa katu ki 10 hukum bad ïa kiwei pat ki hukum. Bad u khot ïa u Moses shajrong bad u ong, leh kumne. Moses, nga kwah men leh kumne. Ïathuh ïa ki khun Israel ïa kane ka jingkwah jong ka dohnud jong nga. Ba kata ka long, thaw ïa ka tabernacle bad ïa ka synduk jutang hapoh. Ka tabernacle, lada phi peit, lada phi wad ïa ka original meaning, kaba mut a dwelling place lane residence. Ka dei ka jaka kaba U Blei u kwah ban shong sah. Amen. Phin da plie na kitab Exodus, ka lynnong kaba 25, U Blei u ong kumne. U ong, ko Moses, leh kumne. Ngan shah ïa u briew ba un thaw ïa kane ka jaka ba kyntang, kata ka jaka ba kyntang da ka Bible English ka ong ka sanctuary. Bad u ong, shah ïa u briew, ngan phah ïa me ba men thaw ïa kane ka jaka ba kyntang kum ka tabernacle, ba nga kwah ban shong sah, ban shong lem bad ki briew. Phi ïoh? Amen. To ngin ong lang amen. U Blei u kwah ban shong sah bad u briew. Bad u Adam u la pynfail, ngan repeat biang ïa kata. U Blei u thaw da kawei ka lad bad u sei ïa u Moses. Bad u thaw ïa ka tabernacle bad ïa ka synduk jutang kaba don ka presence jong U Blei, ka jingdon ryngkat jong U Blei hangto. Hynrei katba nang ïaid ki sngi ki snem, sngewbha pynlip noh ïa ka fan, ka plied ïa ka Bible jong nga. Khublei shibun. Katba nang ïaid ki sngi ki snem, ka don pat sa kawei ka problem. Wat lada U Blei u la ïoh ban wan ban shong ha ka tabernacle bad ha katu ka synduk jutang, U Blei u shong hangto, u la ïoh ban sah bad u briew. Hynrei ka don kawei ka problem, ba kata ka long kumne. Ngi sngewthuh na ka tradition, na ka history, ki ong ba u high priest lane u rangbah lyngdoh u lah ban rung tang shisien shisnem ban leh niam hangto hapoh. Bad lada u bakla ruh, lada u khlem da phikir bad husiar bha, u lah ban ïap ruh. Bad kata ka jingkwah jong U Blei ka dei kaba u kwah ban shong bad u briew, tangba u briew lane ki khun Israel ki sheptieng pat. Ka jingsheptieng kam dei ka jingsheptieng riewblei, ka dei ka jingsheptieng kaba tieng pud. Namar balei? Tang shu bakla la ïap. Don problem. Don problem. Bad U Blei pat, haba u ïohi ba kata ruh ka dang don hi ka ding pyngkiang hangta, um pat lah ban wan ïashong sah bad u briew, ban shong sah bad u briew. U leh kumno? Kat nang ïaid ki sngi ki snem. Kat nang ïaid ki sngi ki snem, U Blei u sei ïa uwei u briew uba khraw tam, katkum ka jingpule Bible jong nga ka Old Testament. U sei ïa u Syiem David. Amen. Bad u sei ïa u Syiem David. Bad u Syiem David u don ïa kane kawei ka jingsngewthuh, bad dei kane ruh kaba U Blei u shem sngewbha palat ïa u David, wat lada u bakla katno katno ruh. Ngan ong ïa phi, lada ngi bakla katno katno ruh, don ïa ka dohnud kaba u David u don. U Blei u shem sngewbha ïa ka dohnud jong u David. Ba kaei kata? Ka dei kane, u David u ïohi ba kine ki khun Israel ki shu rah beit sharum shaneng ïa katu ka tabernacle, nga lah ban ong, ïa ka synduk jutang. Kat shaba ki leit ha katu ka wilderness, ha katu ka ri khlaw, ba ki shu rah beit, ki leh thma ruh, ki rah ïa ka synduk jutang, but ki move from one place to another. Bad ki rah na kawei ka lynti sha kawei ka lynti, sha pdeng jong ka ri khlaw, bad ki shu rah. Bad ha kawei ka sngi u David u ong, em, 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 kam long kumne. Kane kaba ngi shu ïarah kumne kam long. U Blei u donkam ïa ka permanent resting place. Bad dei hangta ba U Blei u ong, pleng une u David u don ïa ka dohnud kaba katkum ka dohnud ka jong nga. Bad une u kwah ban thaw ïa ka temple, ba ka presence jong U Blei, ba ka synduk jutang kan shong sah bad ki briew, bad ym donkam ban rah shuh sharum shaneng. Amen. Bad U Blei u khlem shah ïa u David ba un thaw, nga ngeit phi tip ïa kata. U Blei u shah ïa u khun jong u David, u Syiem Solomon, ban tei ïa ka temple. Bad u Syiem Solomon u tei ïa ka temple. Bad ynda la tei ïa ka temple, U Blei u shem sngewbha, bad haba ki ai ïa ka jingainguh thang bad ïa ka sacrifice, uwei U Blei u wan tap da u lyoh jong ka burom. Amen. Bad hadien da ki la wan bad u Solomon u la sngewtynnat ïa kata ba U Blei u la approve. Kaba mut kane ka jingkwah jong u David, jong u kpa jong nga, ong u Solomon, ka dei kaba U Blei u da shem sngewbha bad u la approve mynta da kaba u wan ban testify, ban pyni da ka dak, bad da ka sign, da ka u lyoh jong ka burom. Dei kata ruh ba nga mane naduh mynne. O Trai, balei ngim ïohi biang sa shisien ïa u lyoh jong ka burom? Katba ngi nang mane, ngan sa ïaid shata shibit. Bad haba kumta, Bad haba kumta ki ïaid, ki khun Israel pat ka problem ka dei kane. Ki leh pop, ki leh pyrshah ïa U Blei. Bad ki pynsngewsih ïa U Blei. Haduh ba U Blei u hap ban sei da kiwei pat ki jaitbynriew. Ki jaitbynriew kiba shun ïa U Blei bad ki khun Israel, ba kin invade lane ba kin thombor, bad ki ïoh ban banbeiñ ki khun Israel, bad ki pynpra ïa ka temple, ka hima Babilon. Ka ïoh ban pynpra noh ïa kato ka temple kaba U Blei u wan ban dap da u lyoh jong ka burom. Hangta ruh don problem biang. Kane ka jingthmu jong U Blei ba u kwah ban shong sah, ban don ka jaka shong, ban don ka khet kaba un shong, hangta ruh ka fail biang. Namar ym don temple shuh, synduk jutang ruh ym don shuh. Bad ki khun Israel ki la sakma, bad ki la shah ring mraw. Kata ruh ka dei ka problem. Hynrei ainguh ïa U Blei ba kawei ka sngi u ai ïa u Khun jong u, u Jisu Khrist. Emmanuel. U Blei lem bad ngi. Ka mut haba phi pdiang ïa U Trai Jisu, U Blei u shong bad phi. Amen. Ngan ïaid kham stet ïa kata, ngan ym shong than nangta. Nga la dep kren ïa kata ka Christmas Day hangne. Bad haba u Jisu pat u shah ïa ka diengphna, bad u ïap, bad u mihpat ha ka sngi kaba lai. Bad hadien ba u leit sha bneng, u ong ïa ki synran, bad ïa ki briew hangto, ki nongbud jong u, u ong, ngan sa phah ïa uwei pat. Bad ïa uta u dei u Mynsiem Bakhuid. Amen. U Mynsiem Bakhuid un shong sah bad nga bad phi. Lada phi pdiang ïa u Jisu kam pat biang, pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid ruh. U Blei jong ngi uba ha bneng u kwah ban shong bad ngi lyngba u Mynsiem Bakhuid ha kane ka jingim kaba ngi im mynta. Amen. Mynta phim ïohi ïa U Blei u Kpa, phim ïohi wat u Jisu Khrist ruh. Lait noh tang ha ka jingïohi paw bad ka jingphohsniew. Hynrei mynta u don u Mynsiem Bakhuid. Amen. To ngan ïaid shuh shuh. U Blei pat u pyni lypa ïa u David. Kane ka dei kaba nga sngewtynnat ïa u David me. U la dep ïohi lypa ïa kane ka future kaba ngi ngin sa im mynta. U David u dei shuwa jong u Jisu Khrist. Hynrei u la dep kren lypa ïa kane ka Salm, kane kaba nga pule ïa phi mynta. Salm kaba 22, ka dei ka Salm jong u David, u ong kumne, u ong, A me U Blei, me long u bakhuid. Bad men shong ha ka jingïaroh jong ki khun Israel. Mynta ka don da kawei pat ka lad. U Adam u la pynfail, u Moses ruh ka don ka problem, u David bad u Solomon ruh ka don ka problem, U Blei u khlem lah ban shong sah bad ngi. Hynrei mynta lyngba u Jisu bad u Mynsiem Bakhuid, bad lyngba ka jingïaroh ka jong ngi, U Blei u wan ban shong biang bad ngi. Amen. Nga kwah phin ai ka jingthaw kti ïa U Trai. Na kata ka daw nga ong ïa phi mynne ka bor jong ka jingïaroh. Balei tharai U Blei u phah ban ïaroh? Kawei ka daw ka dei ba u kwah ban shong. Nga meditate ïa kane la katto katne por, la kham slem mynshuwa. Nga ong, A Trai, me kwah seh ban shong. Bad nga pyrkhat ïa lade ba lada wan ki briew kiba don burom ha ïing, let's say wan i basan jong i Bah Zenith, i wan ha ïing jong nga, ngan ym ai da ka shuki kaba la kdiah shiliang kjat. Namar lada nga ai kata i lah ban kyllon ba kan dei ka jingjah burom ïa i, bad kan dei ka sign ba nga khlem respect ïa i. Bad lada nga wan kai sha ïing jong phi ruh phin ai ïa nga da ka shuki kaba la jot, let's say ngan ym da sngewbha than. Phi, U Blei jong ngi u dei uba kwah ba un shong. Wat la da ka Baibl ka ong ba ka khet jong u ka don sha bneng, hynrei U Blei pat u wad ïa ka jaka shong hangne ha khyndew. Ngan pule ïa phi na ka kitab Isaiah, ka lynnong kaba 57, nga kwah phin underline na ka Baibl jong phi, nga kwah ruh phin thoh ki diary jong phi, nga kwah phin sa leit ban meditate bha ïa kane. Ka kitab u Isaiah, ka lynnong kaba 57. Nga kwah phin shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Hangne ka shai kdar kane ka jingthmu ka jong U Blei. Ka Baibl ka ong kumne. Kitab Isaiah 57, naduh ka dkhot kaba 15 ter ter. Ka Baibl ka ong, naba kumne ong uta uba ha khlieh bad uba ha jrong tam, uba shong dap ïa ka bymjukut, uba kyrteng jong u u long u bakhuid. Ngan continue. U ong, nga shong ha ka jaka kaba hajrong bad kaba khuid, bad kata ka mynsiem ruh kaba sngewsih bad kaba sngewrit, ban pynim ruh ïa ka mynsiem jong uba sngewrit, ban pynim ruh ïa ka dohnud jong kiba sngewsih. Amen. Peit hangne U Blei u kren biang sa shisien ïa kato kaba u kren mynne, ba nga pule mynne ha ka kitab Isaiah lynnong kaba 66. Nga kwah phin shahshkor. Hangne ruh Isaiah u kren biang, U Blei u pynpaw ha u Isaiah, u ong kumne, u ong, nga long uba khuid bad nga shong shajrong. Nga long uba khuid bad nga shong shabneng. Hynrei u ong hangne pat, u pynpaw hangno ruh u shong. Kam dei tang ha katei ka khet kaba don ha bneng, hynrei u pynpaw ba ka dang don sa kawei ka jaka kaba U Blei u shong. Bad hangne u ong, nga shong hajrong duh, bad kaba khuid, hynrei nga shong ruh bad ka mynsiem kaba sngewsih bad kaba sngewrit. Lada don hapdeng jong phi kiba don hapdeng jong ka jingïaleh, phi sngewsih. Don hapdeng jong phi kiba shibun palat ka jingeh ka jingim. Ngan ym da jer hangne. Phi kynduh palat ïa ka jingim kaba eh. Naduh ki khynnah samla, haduh ki rangbah, ki longkmie, ki longkpa, haduh ki tymmen ruh, da kaba burom ïa baroh. Ngi ïa kynduh jingeh. Bad ngi sngew ba kane ka dohnud jong ngi ka rit. Ngam da kren eh ïa ka jingsngewrit kaba pyrshah ïa ka jingsarong, wat la da kata ruh ka dei hangne. Hynrei nga kren phi rit mynsiem. Phi rit ha ka dohnud. A contrite heart, da ka Baibl phareng ka ong. Lada ngi don hapdeng jong ka jingsngewsih, bad lada ngi don hapdeng jong ka jingjynjar jong ka jingim, phi tip ne em, U Blei wat hangta ruh u thmu ban wan shong sah. Dei ïa kata ba nga kwah ban ai mynsiem ïa phi. Ba lada ngi nang ban ïaroh ïa U Blei, da ngi nang ban ïaroh ïa U Blei hapdeng jong ka jingpait dohnud jong ngi bad ka jingkthang jong ka mynsiem ka jong ngi, dei hangta ba U Blei u wan ban shong. Amen. Na kata ka daw nga kwah phin ïoh kem bha ïa kane ka jinghikai, ïa kane ka janmiet. U Blei jong ngi u dei uba kwah ban shong. Kumba nga ai example mynta. Nai ai kulmar, nai ai da ka shuki ka bym long. Lada ngi burom hi ki briew kiba wan kai ha ïing lajong, ha ïing jong ngi, kaba nyngkong duh ka long ba ngin ai ïa ka sofa. Namar balei? Ngi kwah ba kin da long comfortable. Bad hangne, U Blei ka khlem pynkut hangne ba u shu ong ba u shu don bad kita kiba sngewsih, bad u shu don bad kita kiba sngewrit, ka khlem kren tang kumta. Hangne phi tip, U Blei u da don ïa kawei ka jingthmu. Balei U Blei u kwah ban shong bad u briew? Ym dei ba u shu kwah ban shu wan shongkai. Amen. Ngan pyni ïa phi kata. Hangne u ong kumne, ba u wan ban shong bad ki mynsiem kaba sngewsih bad kaba sngewrit, ban leh aïu? Ban pynim ruh ïa ka mynsiem uba sngewrit bad ban pynim ïa ka dohnud kiba sngewsih. Amen. Phin da pule lei da ka Baibl phareng ka sngewtynnat bha hangne. Da ka Baibl Khasi ka shu ong pynim, pynim. Hynrei phin da pule da ka Baibl phareng ka ong restoration and revival. Amen. Phi, restoration, U Blei jong ngi u dei uba sngewtynnat ban pynphai pat ïa kaba ngi la duh noh. Amen. Lada don hapdeng jong phi kiba la duh noh ïa kaei kaei ïa ka jingim, phi duh ïa ka jingkmen, phi duh ïa ka jingsuk, phi duh ïa ka jingkoit jingkhiah, phi duh wat ïa ka kamai kajih, phi duh shibun kiei kiei kiba long original kiba U Blei u la ai phi. Lada don hapdeng jong phi kiba duh na, phi duh, ka don ka jingpait jingpra ha ïing, ka don ka jingkynad, ka don ka jingbymsuk, ka don ka jingpang ha ka met, bad phi ap khmih lynti ba U Blei un pynkhiah ïa phi, bad phi ap khmih lynti ba U Blei un plie ki lad ki lynti ba kan biang ka kamai kajih ka jong phi, namar phi ïaksaid ïa ka jingim. U Blei u kwah ban pynphai pat ïa kato kaba phi la duh noh. U kwah ban restore. Bad u kwah ruh, ym dei tang ïa kata, u kwah ruh ban revive ïa nga bad ïa phi. Amen. Ngi donkam ïa ka revival man la ka sngi. Amen. Ka dei ne em? Namar ngi pjah teng teng. Tang shu bakla tiak la pjah, ym sngewbang shuh ban duwai, ym sngewbang shuh ban pule Bible, ban leit jingïaseng, tang shu kum leh pop lei tang katta, ym nud shuh ban leh kaei kaei ruh. Ngi im ha kata ka jingim. Kaba kane ka flesh jong ngi, ka tendency jong kane ka doh, ka dei beit ban leit beit sha katei kaba long negative, bad ban leit ban leh pyrshah bad U Blei. Bad dei ïa kata ba U Blei u kwah ban revive ïa nga bad ïa phi. Tang ba lada U Blei um ïoh ïa ka jaka shong kaba biang, un ym lah ban leh ïa kane. Example, ngan ai example. Lada nga ai phi ka shuki kaba kdiah, phin ym lah ban treikam. Phin ym lah ban thoh jingthoh, phin ym lah ban bam ja, phin ym lah ban leh kaei kaei ruh. Namar phin hap tang ban shu balance ruh, phim don por. U Blei u donkam a proper place. U donkam ïa ka jaka kaba u kwah ba ka dei ban da biang, leh bha ïa kane. Lada ka dei ba U Blei u shong shisha ha ka jingïaroh jong ki Israel, katkum kane ka kitab Salm. Lada ka dei shisha ba U Blei u shong ha ka jingïaroh, balei phim leh bha ïa kata? Amen. Na kata ka daw naduh mynne ba ngi ïaroh, naduh mynne ba ngi mane U Blei, Trai, nga ong Trai, ai ba ngi baroh, balei mem pynlong ïa ngi ba ngin da ïaroh shisha ïa me, ba men da wan shong hangne. Namar lada wan shong U Blei hangne, kaei ka problem jong phi kaba um lah ban solve? Amen. Lada wan shisha U Blei ban shong. Lada wan shisha de, to pyrkhat de, literally de. Lada wan shisha da ka bor na te na bneng ban shong ha ka jingïaroh, phi tip, ka jingdum kam don jaka hangne. Ka jingpang kan kynriah. Ka jingshah teh shah khum kan kut. Amen. Bad u lyoh jong ka burom un da ham. Ka paw ka burom ka jong U Blei ha ngi. Ka dei tang kata te. Ma nga shu discuss ïa ka Bible sharum shaneng khamtam ïa ki khynnah samla. Nga shu ai jinghikai bha ïa ki khynnah samla wat ha ka youth ministry hangne ruh. Bad shabar nangne ruh nga sngewtynnat ban ïa discuss bad ïa ki khynnah samla. Nga ong kumne, Trai, kaei ka jingïapher jong ki khynnah samla ka pyrthei bad ma ngi hangne kiba ki khun ki jong U Blei? Kaei, Trai? Ban ong ba ngi shu ïaleh hok ne ngi shu ïarwai bad ba kitei ki khlem ïarwai? Em, da ka dei tang kumta kam pat best ka jinglong Khristan. Ba ngi nang ban duwai bad ba kitei kim nang, em. Kata ka dei tang ba still kam pat biang ïa kata ka daw. Ka daw kaba khraw ka dei ba kumne. Ba ngi ki khun ki jong U Blei ngi don ïa ka responsibility ban pynpaw ïa ka burom jong U Blei. Amen. Ban pynpaw ïa ka burom jong U Blei sha ka pyrthei. Dei tang kata hi ruh ka jingïapher. Phin da pule kitab Isaiah u thoh ba ïa kane. Lada ngam bakla ka kitab kaba 43, ka lynnong kaba 43, kitab Isaiah. U kren ïa kata u ong, nga la thaw shynrang bad kynthei, nga thaw uwei pa uwei, ïa kawei pa kawei, tang ïa kawei ka daw, bad kata ka long ba un pynpaw ïa ka burom jong u ha ngi. Amen. Ba kane ka dei kata kaba U Blei u kwah, u kwah ban pynpaw ïa ka burom hapoh jong ngi. Ba lada ka dei shisha ba kan paw ka burom ka jong U Blei, ka dei ïa ngi ruh ba ngin ai U Blei ïa ka jaka shong lane ka khet ha kane ka pyrthei da kaba biang. Ba lada ngi ai ïa ka jaka shong kaba biang, U Blei u wan ban rest hangne. Bad kumba nga ong ïa phi, um shu wan ban shongkai. Phi kynmaw ne em ïa kato kawei ka story, ha ka por ba ka synduk jutang la shah knieh lane la shah capture, la shah kem noh ïa ki Philistia. Bad haba ki rah noh ïa ka synduk jutang kaba mut ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Haba u don bad ki khun Israel, kat shaba ki leit ki rah ïa kato, U Blei u don ryngkat. Bad ha ka por ba ki shah capture noh, ki shah kem, mo, shah kem kato ka synduk jutang. Phi kynmaw ne em ki leit rah ha kawei ka temple jong uto uba ki ai kyrteng, uto u ksuid lane uto u blei thaw jong ki, uto u Soitan nga lah ban ong, ki ai kyrteng u Dagon. Phi kynmaw ïa kato? Bad haba ki leit pynrung ïa ka synduk jutang ha kata ka ïing mane lane kato ka temple of Dagon, mo, kato ka temple jong u Dagon. Phin da kynmaw ka Bible ka ong ba ki Philistia, ka mut ki nongshun ki jong ki khun Israel, ki ïohi ba uto u Dagon, uto u blei thaw, shiphang ka dkut ka kti, sa shiphang ka dem pyrkup, sa shiphang ka dkut ka kjat bad ka khlieh. Bad ka dkut, bad ki la leit ban pynbeit ruh, hynrei namar ba ka don ka presence ka jong U Blei, kam shan kato ka bor jingdum. Haba u shong U Blei, ym don jaka de ka bor jingdum. Ym don jaka. Nga kwah ban kren khamtam ïa ki khynnah samla. Lada phi don hapdeng jong ka jingïaleh, phi ïaksaid man la ka sngi, shu ïaroh bha ïa U Blei. Ïaroh bha ïa U Blei. Namar phin da ïaroh bha ïa U Blei, phi pynlong ka jaka ïa u kaba long fit ba un shong. Bad un da shong, ka bor jingdum kan kynriah. Amen. Ka bor jingpang ruh kan kynriah. Ka bor ka bym ïadei bad U Blei kam don jaka bad U Blei. Haba ngi khot ïa U Blei ba un shong. Amen. Kata ka dei kawei ka point kaba nyngkong kaba nga kwah ban kren. Balei tharai U Blei u phah ïa ngi ba ngin ïaroh ïa U Blei? Balei u kwah ïa ngi ba ngin ïaroh ïa U Blei? Kawei na ki daw, kawei na ki daw ka dei kane. Namar ka jingïaroh ka thaw lane ka prepare a proper place for God to sit on. Amen. Ka pynlong ïa U Blei ïa ka khet kaba u dei hok ban ïoh ban shong. Bad haba u shong U Blei, hallelujah, haba u shong U Blei, ka kam ba ka jia. Amen. Ngan ïaid ïa kane ka point kaba ar. Nga kwah phin plie bad nga ïa ka kitab Salm ka lynnong kaba 8. Bad nga kwah phin plie lypa ruh ïa ka Bible jong phi sha ka Gospel ka jong Mathaios, ka lynnong kaba 21. Nga kwah phin buh side by side namar ka don jingïadei kane. Ka kitab Salm ka lynnong kaba 8 bad ka Gospel Mathaios ka lynnong kaba 21. Nga kwah phin plie side by side ïa kane. Ka don ka jingïadei kaba khraw hangne. Bad hangne ruh ka don ka jingmaïan. Ha ka por ba nga sngewthuh ïa kane nga da sngewkmen ïa U Blei. Nga da sngew burom ruh. Ka Bible ka ong kumne, ka kitab Salm ka lynnong kaba 8. Kane ka dei ka point kaba ar kaba nga kwah ban kren balei ba ngi hap ban ïaroh. Ka Bible ka ong kumne. Salm 8 dkhot kaba 2. Na ka shyntur jong ki khyllung bad kiba dang buiñ me la pynskhem ïa ka bor. Naba ki nongïaleh ïa me khnang ba men pynjar jar lane sngap jar. Men pynjar jar lane sngap jar ïa u nongshun bad ïa u nongpynhiar kput. Nga kwah phin pynbud ba phin ïoh kem ïa kane. Ong bad nga, ong kumne. Na ka shyntur jong ki khyllung bad kiba dang buiñ Me la pynskhem ïa ka bor. Pynbud biang, ong pynskhem ïa ka bor. Namar na ki nongïaleh ïa me, khnang men pynjarjar ïa u nongshun bad u nongpynhiar kput. Ngan sangeh shuwa ne ngan pule kham kloi ïa kane ka Gospel Mathaios ka lynnong kaba 21. Namar ka don jingïadei, ka don, ka long related palat kane. Kane pat ka dei ba u Jisu u kren. Gospel Mathaios ka lynnong kaba 21, ka dkhot kaba 16. 21:16. Ka Baibl ka ong kumne, u dei u Jisu, kine ki dei ki kyntien jong u Jisu, na kata ka daw nga kwah phin kham shahshkor. Ka Baibl ka ong kumne, bad ki la ïa ong ha u, ka mut ïa u Jisu, me ïohsngew aïu ki ïa ong? U Jisu te u la ong ha ki, hooid, phim pat ju pule, kaba mut ïa kato ka Salm kaba nga pule mynta. U ong phim pat ju pule. Na ka shyntur ki khyllung kiba dang buiñ me la pynjanai ïa ka jingïaroh. Ong bad nga, ong pynjanai ïa ka jingïaroh. Ïa, por ba nga pule ïa kane ka Baibl nga kwah phin shahshkor ba ka don ka bor hangne. U Jisu u quote ïa kane ka Salm. U Jisu u dei uba pule ïa ka Old Testament, amen. Ba u quote ïa kata ka Salm kaba phra, kaba nga dang shu dep pule mynta, ka Salm ka jong u David. Bad na ka shyntur jong ki khyllung bad kiba dang buiñ, U Blei u la pynskhem ïa ka bor, ong ha ka kitab Salm. Katba u Jisu pat u pynkylla. U Jisu hangne u ong ba na ka shyntur jong ki khyllung kiba dang buiñ me pynjanai ïa ka jingïaroh. Nga ong ïa phi ngan kren shaphang ka jingïaroh. Balei u Jisu u replace ïa kane? Lehse kan long ha rukom jong ka jinghikai. Balei hangne u khlem quote thik thak ditto kumba long u nongrwai Salm? U nongrwai Salm u ong me la pynskhem ïa ka bor, katba u Jisu u weng ïa kata, u ong me la pynjanai ïa ka jingïaroh. Nga meditate ïa kane, nga ong, nga tharai u Jisu um dei uba klet beit. Nga tharai um dei ba u bakla quote lane ba u khlem pule bha ïa ka Bible, ïa ka Old Testament. U Jisu u dei U Blei, um ju bakla. Bad haba u kren ïa kane ka mut u pyndep ban pynlong complete ïa kata kaba u nongrwai Salm u kren. Balei u replace ïa kata nga kwah ban kren. Balei u bujli, balei u thoh ka jingjanai jong ka jingïaroh ha ka jaka ba un ong u la pynskhem ïa ka bor. Phi tip balei? Ma ka kitab Salm ka ong kumne, ba U Blei u don ïa u nongshun, ba u nongpynhiar kput, kato ka Salm kaba nang pule mynta. U don ïa u nongshun, ka ong. Bad U Blei u kwah ban pynsngap jar, ban pynjar jar ïa une u nongshun, u Soitan. Nga kwah phin shahshkor bha. U Blei u kwah ban pynsngap jar lane ban pynjar jar ïa une u Soitan. U dei u nongshun jong U Blei. Lada u shun ïa U Blei, ka mut u shun ïa ngi ki khun jong U Blei. Phi, u Jisu u khlem bakla. U Jisu u ong la pynjanai ka jingïaroh. Phi tip ka mut aïu? Ka mut ka bor, ka jingpynskhem ïa ka bor, ordained praise, ordained strength, ka ong kumta da ka Bible phareng. Phi, ka bor jong ngi ne, ka dei ha ka jingïaroh. Nga mih even da kmen ïa kata, nga pat ba nga sngewthuh ïa kane, nga kmen. Namar pleng ngi donkam ïa ka bor, namar ngi tlot, dei ne em? Ngi tlot da ngi ha ka jingim. Ngi tlot ha ka jinglong mynsiem, ngi tlot teng teng wat ha kane ka bor met ruh. Ha ka jingmut jingpyrkhat ba don ka por ngi tlot, ngi donkam ïa ka bor. Ban treikam ruh ngi donkam ïa ka bor, ïa kaei kaei ruh ngi donkam ïa ka bor. The joy of the Lord is our strength, kynmaw. Phi, ka don ka jingkmen ha ka jingïaroh. Bad haba ngi ïaroh, ngi ïaroh da ka dohnud jong ka jingkmen, ba u Jisu u pynshai hangne ba ka jingïaroh kaba long perfect, perfect praise. Ka jingjanai ha ka jingïaroh ka long ka bor ïa nga bad ïa phi. Amen. Kata ka dei ka point kaba nyngkong ha kane ka, ka dei ka sub point ïa kane ka point kaba ar. Phi, U Blei jong ngi u don ruh ïa une uwei u nongshun uba dei u Soitan. Tang kawei ngan pynshai ïa phi. U Soitan um ïaryngkat bad U Blei. Um ïaryngkat. Teng teng ngi pynïaryngkat. Ngi mut ba U Blei bad u Soitan kin sa ïakhun ha kawei ka sngi. Da pule bha ïa ka Bible. Nga sngewtynnat ïa kato ka jingrwai worship song kaba pawnam bha, kaba ong, "He has no rival," U Blei jong ngi. "He has no equal." U Blei jong ngi um don problem ei ei ban ïaleh bad u Soitan. Um don problem. U khlem ïaryngkat ruh bad u Soitan. Ma ngi kein ngi ïathuh khana as if la kumba ba U Blei u ïaryngkat bad u Soitan. Nga lei nga la pule bha ïa ka Bible katkum ka jingpule jong nga. Sa batai ïa nga lada nga bakla. Nga i ba pleng ka Bible lei ka khlem pynïaryngkat ïa U Blei bad u Soitan. Ka pynïaryngkat ïa U Blei bad ïa ka spah. Ïa ka spah. U Soitan um long ei ei ha khmat jong U Blei. Hynrei ka Baibl pat ka ïathuh kumne. Ka ïathuh kumne ka ong, sa pule, to ngin da pule kane mo khnang ba phin ïoh kem. Kane ka kitab Jingpynpaw, Revelation, phin da pule na ka lynnong kaba 12, ngan da pule hangne khnang ba phin ïoh kem. Balei U Blei u pynsngap jar ïa u Soitan? Balei? Balei ngi hap ban ïaroh? Balei U Blei u pyndonkam ïa ngi ïa ka jingïaroh ban pynsngap jar ïa u Soitan? Peit ka dei kane. Phin da pule kitab Jingpynpaw ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 10 ter ter ngan pule. Ngan sa kham shong ïa kane ka bynta kaba ar. Phin da pule kitab Jingpynpaw 12:10, ka Baibl ka ong kumne. Bad nga la ïohsngew ïa ka ktien kaba jam ha bneng kaba ong, mynta la wan jia ka jingpynim bad kata ka bor, bad kata ka hima U Blei jong ngi, bad kata ka bor synshar uta U Khrist jong ngi. Naba la shop noh arsut ïa uta u nongmudui ïa ki para bangeit jong ngi, uba shait mudui ïa ngi ha khmat U Blei mynsngi bad mynmiet. Phi la ju pule kane ka dkhot. Kane ka dei kaba pynlyngngoh ïa nga. Nga lyngngoh ïa kane. Ha kano ka rukom une u Soitan, une u nongmudui, peit hangne ka ong u nongmudui. Kaba mut miet la bad sngi hangne ka ong. U leit beit ha khmat jong U Blei. Ïa kane te nga dang wad haduh mynta ruh. Ha kano ka rukom u Soitan u ïoh de ban leit kren bad U Blei, ban mudui ïa nga bad ïa phi. Nangta ka daw nga kwah ba ngin im bha, ngin da pyrkhat bha ïa kane ka jingim ha ka pyrthei. Namar ngi tang shu bakla tiang, une u la leit beit, peit, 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 peit ïa. Nga kwah phin pyrkhat bha ïa kata. Khynnah samla khamtam. Nai ai lad te ba un ong peit, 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 peit ïa. Phi une u leit mudui beit bad step bad miet, hangne ka ong. Nga lyngngoh ïa kane namar wat ïa u Job ruh u da leit pan na U Blei. U lah ban leit sha jan jong U Blei. Wat ïa u Petros ruh u Jisu u ong, ko Petros me kob palat. Kynmaw por ba u ong lada kiwei ki len nga te ngan ym len, lada kiwei kim ïeit nga te ngan ïeit beit ïa me. Ha kata ka por Jisu u ong, u Soitan u la pan ïa phi na nga ban khum ïa phi kumba khum ïa u goh bad hangto ruh nga lyngngoh ba u Soitan u leit bad wat ka jingshah jingit ka jong u Jisu ruh u Soitan u leit. Kane ka dei kaba pynlyngngoh ïa nga namar balei? Une u leit ban mudui. Bad U Blei pat u leh kumno? U shu ap beit ïa nga bad ïa phi ba ngin ïaroh. Namar katba ngi nang ïaroh ma ngi, U Blei u ong ïa u Soitan sngap jar. Ngi khynnah samla ngan kren ïa kane tharai phin sa samrkhie, ngin long related bha bad kane. Nga leit trei man la ka sngi, da nga shong taxi, da nga shong bus ruh, nga shu ïohsngew ïa kane ka jingrwai kaba mih mynta kaba pawnam bha kaba ong sngap jar. Phim ithuh ïa nga, ngam ithuh ïa phi, na kumno na ko. Ma nga leit ha office man la ka sngi ki tem da kata ka jingrwai, ngam ju sngap jingrwai pyrthei, tangba ka la rung ha nga ki tem than man la ka sngi. Shu ngam ithuh ïa phi bad phim ithuh ïa nga, ba sngap jar. Ngam tip uto uba thaw uto ka jingrwai u pyrkhat ïano, tangba nga te nga kynmaw ïa ka Salm 8. Ba U Blei u ong Soitan, mem ithuh ïa kine, kim ithuh ïa me, sngap jar, kine ki ithuh ïa nga, ki ïaroh ïa nga. Amen. Na kata ka daw, ym dei tang ba ka dei ka bor ïa ngi. Ym dei tang ba u shu, ïa kane ka perfect praise, kane ka jingjanai ha ka jingïaroh, kam dei tang ba u shu pynkup bor ïa nga bad ïa phi, u da pyndonkam ruh ïa kane kum ka atiar ban ong ïa u Soitan ha por ba dang ong, u ong beit sngap jar. Amen. Phi, U Blei, nga sngew lyngngoh ruh ïa kane kawei te, nga sngew lyngngoh ïa kane kawei. Ba u kren ïa ki khyllung. U ong man na kiba dang buiñ, kaba mut ki dang rit ne. Kiba dang napkin. Nga ong balei um thoh da ki briew kiba radbah, un pynkhlem ïa u Soitan. Un pynsngap jar. Da kiba heh ksah. U khlem ong kumta. U ong tang da i khyllung ka la biang. U Blei jong ngi u khraw haduh katta katta, na kata ka daw u ong wat pynïaryngkat ïa u Soitan bad U Blei, namar U Blei un pyndonkam tang iba dang buiñ, iba nang ban ïaroh, u Soitan u hap ban pyndem lade trong. Amen. Phi, U Blei, lada ïa ngi lei kiba la ïoh ïa ka jingpynim ka jong U Trai, kiba la don ïa ka snam ka jingsiewspah ka jong U Trai, ngi kiba la kham sngewthuh, kiba la kham san lei, lada tang dei i khyllung iba dang buiñ ruh i don ïa ka bor ban pynsngap jar ïa u Soitan, katno tam ma ngi. Amen. Na kata ka daw ngan kren ruh ïa kane kawei, ka kren ruh ïa ka jinglong sngur. Namar ngi ba ngi la rangbah, ba ngi la heh, te ngi la bun than ka jingsngewthuh, dei hangta ngi khlem lah shuh ban ïaroh bha. U Jisu u ong ba ki nongmane kiba shisha ha kawei ka sngi ka por kan jia, ka dei mynta, u kren ïa ka nong Samaria, Ïoannis 4. U ong kan jia ba ki briew kiba mane ïa nga, kin ym mane shuh ha u lum, kin ym mane shuh ha Jerusalem lane ha temple lane shato shato, hynrei kin mane ïa ka mynsiem kaba shisha. Ka mut ka jingsngur jong ka dohnud. U Jisu por ki kylli shaphang ka hima jong ki bneng lane ka hima jong U Blei, ki kylli ïa u mano ban ïoh rung, u pynïeng da u khyllung. Phi, kane ka jinglong ka character jong khyllung ka dei kaba donkam palat palat. Ïit bha ïa lade ba ïoh ngi la ïa rangbah palat. Namar ba lada ngi la rangbah palat, ka long ka dieng pyngkiang ïa U Blei ba un pynsngap jar ïa u Soitan, bad dei hangta ngi hap shi hap. Na kata ka daw nga kwah ba ngin duwai man la ka sngi, Trai, ai nga ïa ka dohnud kum i khyllung iba dang buiñ, namar ngin shu kjit beit, ngin shu ngeit beit. Amen. Na kata ka daw U Blei u pyndonkam, kane ka point kaba ar, u pyndonkam ïa ka jingïaroh, ka dei ka bor ïa U Blei, ka dei ka atiar kaba kynja mynsiem. Namar ïa u Soitan phim ïohi, phin hap ïaleh da ki atiar kiba kynja mynsiem. Bad ym dei da ka suloi, ym dei da ki tank, ym dei da kito ki tup jong u Vladimir Putin mynta, ym dei da kito, hynrei dei da kane ka atiar kaba ngim lah ban ïohi, ba kata ka dei kaba ngi shu ïaroh ïa U Blei. Na kata ka daw ngin ïaleh bha ïa kane, ka point kaba ar ka dei kane. U Blei u donkam tang da iba shu lui lui ïa ka dohnud bad ka jingmut jingpyrkhat. Tang kata ka la biang. Nga kwah phin ïohi ïa kata. Bad shibit ngin da ïaroh hangne, ngin da mane biang, namar ngin sa mane biang hangne, nga kwah phin leh kumne. Khapbrip noh ïa kine ki khmat kiba kynja doh, plie noh ïa ki khmat kiba kynja mynsiem, ïohi ba ine i Soitan, U Blei u ong ba i sngap jar. Phi, mynta phi don da ka jingleh ka jingim. Dang mynta Friday u dang call uwei u khynnah samla ïa nga, namar nga connect bha bad ki khynnah samla. U dang call u ong ngan leh kumno de, ngam lah shuh, ngam lah shuh na kane. Ba u ïathuh ïa ka problem. Bad nga pyrkhat nga ong ngan ai da kane ne, namar nga dang pynkhreh ïa kane ha tu sngi. Hynrei nga ïasyllok ïa u da kumwei. Bad nga tip ki khynnah samla phi kynduh jingeh, wat kiba rangbah ruh. Lada ngi don ïa ki jingïaleh. Phi, u Soitan u teh ïa ngi. U ban khia kane ka jingmut jingpyrkhat. Don ki bym don jingpang ha ka met, hynrei ki don jingpang ha ka jingmut jingpyrkhat. Don kiba shah teh ha ka jingdih jingbam, ki don kiba la ka jong ka jingshem ka jingeh. Bad u Soitan i kumba u leh donbor ïa ngi ki khun jong U Blei. Balei phim ïohi kane kawei? Nai ïa ksat than ban lait, shu ïaroh ïa U Blei. Plie ki khmat kiba kynja mynsiem, ïohi beit te, ïohi beit ba Trai ngan ïaroh ïa me da ka dohnud baroh, bad ngan ïaroh ïa me da ka dohnud baroh. Namar katba nga dang ïaroh ïa me da ka dohnud baroh, nga i me pynsngap jar ïa uto u Soitan. Nga i me pynsngap jar ïa kato ka problem kaba don kajuh shi kajuh man la ka sngi. Kato ka jingïakynad ha ïing, kato ka jingbymsuk, kato ka jingpang, kato ka jingïaleh, bad kato ka jingbymlong suda. Ïa kato U Blei un sympat. Ngan da pyni phi na ka ktien jong U Blei. Nga khlem thoh ïa kane, nga shu kynmaw kynsan. To ngin ïa plie, plie bad nga na kitab Isaiah biang. Mynta ka sngi te nga ngeit u Isaiah un kmen bha. Namar shu Isaiah shi Isaiah. Plie bad nga na kitab Isaiah ka lynnong kaba 30. Ngan da pyni phi ïa kane. Ha kano ka rukom U Blei u pynsngap jar ïa u Soitan. Isaiah 30. Ngan plie na ka dkhot kaba 31. Kane ka dei kaba ki khun Israel, nga kwah phin shah shkor ïa nga. Ki khun Israel hangne, ki leh kumno? Ki don ïa ki nongshun kiba khot ki Assyria hangne, ki Assyria ki dei kiba don bor. Ngan ym pule lut ïa ka story namar ka jrong, tangba nga shu kwah phin ïoh kem ïa ka background. Ba ki Assyria ki dei ki nongshun jong ki khun Israel. Ma ngi ruh ngi don Assyria ha ka jingim. Na kata ka daw nga kwah phin shah shkor ïa kane. Ka Bible ka ong kumne naduh ka dkhot kaba 31, U Blei u ong kumne. U ong phi don problem, u ong phi don problem. Ki don kine ki nongshun kiba phim lah ban ïaleh namar ki khraw bor palat. Sngap ïa nga, ngan leh kumne, u ong U Blei. U Blei u ong namar kata, namar da ka jingsawa U Trai un pynkheiñ lyngkhot lyngkhot, ka mut lyngkhot lyngkhai. Un pynkheiñ lyngkhot lyngkhot ïa u nong Assyria, uba shoh ïa u da u dieng, peit da u dieng. U shoh ïa u da u dieng. Bad ka dkhot kaba 32 ka ong, te man ba ka jingshoh jong u diengduh ba la buh, U Trai un pyndei halor jong u, yn long lem bad ka khanjari bad ki duitara. Nga kwah phin pynbud ïa nga, pynbud ïa nga, ong man ka jingshoh u diengduh, U Trai un pyndei halor jong u, kan long lem bad ki khanjari bad ka duitara. O, kaba lyngngoh kane, da phi pule lei da ka Bible phareng ka kham long clear shuh shuh. Hei, nga kwah phin ïohi kane. Ki Israel ki don ïa kine ki nongshun ki Assyria, bad nga kwah phi ruh phin ïohi, na, lada phi don nongshun na ka jingim. Lada phi don nongshun na ka jingim. Ngam kren eh ïa ki briew, ngam kren ïa ki nongshun jong ka jingïaleh ka jingim. Nga kynmaw uwei u briew u phone ïa nga la miet bha. Ba u ïathuh ïa kawei ka story jong u bad nga hap ban sngap naduh katno baje haduh 1 baje mynmiet ba nga la samthiah ruh. Ba ka jingïathuh jong u ka long beit ba u shu don nongshun beit. Ki bahaïing ruh ki shun, i lok ruh i shun, ki paralok ruh ki shun, shu baroh ki shun. Nga ruh nga la sngew lyngngoh ïa kata ka story jong u, nga sngew snei ruh kata. Bad don nongshun. Bad hangne ruh kine ki Assyria, kine ki nongshun bah. Bad U Blei hangne pat u ong kumne. U khlem phah sei ïa ki suloi kumba nga ong ïa phi mynne. U khlem phah sei ïa kiwei pat ki atiar. Hangne u ong sei ïa ki kynjari bad ka duitara. Nga lyngngoh ïa ka system ka jong U Blei. Nga lyngngoh. U ong ba, u ong nga don ïa u diengduh. Mo, utei u stick. Ha kawei ka sngi namar nga la kren ïa kane ha kawei ka jingïaseng. Nga la shitrhem palat, nga pyni da utei u stick ba tem drum. Ba nga ong U Blei u don ïa u diengduh, bad u bat kumne. Phi tip U Blei u don ïa u diengduh. Ba u mut ban sympat ïa u Soitan ban pynsngap jar. Tang ba u ong ka jingsympat ka jong U Blei ïa u Assyria lyngkhot lyngkhai kan long katkum ka jingpyndei ki kynjari bad ka duitara. Kaba mut ïa kata, kaba mut ka jingïaroh, katba phi nang ïaroh ma phi, U Blei u nang sympat ïa u Soitan. Dei hangne ngan sa ong kumne, lada phi nang ban tem guitar, tem guitar rwai bad U Blei man la ka sngi. Nai da pan than kiei kiei, namar U Blei u la dep tip te. Lada phi nang ban tem keyboard, tem da ka keyboard. Da phim nang tem kiei kiei, tem da ka tip. Da phim nang tem kiei kiei, tem da ka mobile. Nga long very simple, very easy mynta. Tem beit, leh beit ïa kata, ïaroh ïa U Blei man la ka sngi. Ïaroh ïa U Blei, phi tip balei, man katba phi ïaroh, nai shu ïaroh time pass, ma nga da shong kali, nga da leit troi, nga da ñiah kali, nga tem ki worship songs. Ngam da kwah eh ban shu tem time pass, ban shu time pass. Hynrei dei ban ïohi ruh ba katba nga nang tem, ngam don ïa ka guitar ha kali, hynrei nga don ïa ka tip. Bad katba nga nang tem, nga ïohi ïa une U Blei ba u sympat ïa kine ki Assyria kiba kynjah mynsiem ha ka jingim jong nga. Phi don Assyria ha ka jingim. Ngan ong kumne. Lada u Assyria jong phi u dei uba jem rwai tang shisien la biang, shi sympat la kyllon. Lada phi don Assyria kiba phi sngew kiba ym don bor, ym lah kot bor. Rwai shibun, U Blei un hap ban sympat shibun. Hangne ka ong ba ka jingsympat u diengduh jong U Blei ïa u Assyria lyngkhot lyngkhai kan long katkum ka jingpah bad ka jingtem ki kynjari bad ki duitara. Ka jingïaroh ka don ka bor. Ngam kwah ngin shu rwai, ngam kwah nangne shibit lashai man la ka sngi, hangno hangno ruh. Haba phi rwai ïa U Trai, ïohi plie ki khmat kiba kynjah mynsiem, ïohi ba U Blei u pynsngap jar ïa u Soitan bad u sympat ïa u Assyria. Kata ka dei ka bor jong ka jingïaroh. Ngan ïaid stet sa kawei ka point lehse. Ngan ai phi kane kawei ka point. Balei tharai ngi hap ban ïaroh? Mynta nga la dep ïaid artylli ki point. Ngan shu repeat namar kan long ruh ka rukom jong ka jinghikai. Ka point kaba nyngkong ka long ba ngi ai ka jaka kaba biang, ka khet kaba biang ïa U Blei ban wan ban shong, ban leh ïa ka kam ba un pynpaw ïa ka burom ka jong u. Ka point kaba ar ka dei kane kaba nga ong ïa phi mynta, ba u pynsngap jar ïa u Soitan bad u sympat ïa u. Bad ka point kaba lai ngan ong, ngan pyni ïa phi kane. Kane ka dei kaba nga shitrhem ha ka por ba nga sngewthuh ïa kane. Nga thoh kumne kane, nga thoh da ka phareng shah ïa nga. Nga ong, praise prepares the way for God to save people. Ka jingïaroh ka dei ka lynti kaba U Blei u la thaw ha ka jingpynïaid Blei jong u, ha kane ka system ka jong u, u la thaw ba kan dei ka lynti ba un pynim ïano re ïano. Ka don na ka Baibl shibun ba ngan pule ïa phi tang na ki artylli ki bynta. Nga kwah phin plie bad nga na ka kitab Salm. Plie bad nga na ka kitab Salm, ka Salm kaba 102. Ba nga sa kren ruh shibit ïa ka kitab jong Isaiah, nga ong ïa phi ngan kren shibun na u Isaiah. Phin da plie na ka kitab Salm ka lynnong kaba 102, ka dkhot kaba 18 ter ter. Nga kwah phin shahshkor ka ktien jong U Blei. Ka Salm kaba 102, ka dkhot kaba 18 ka ong kumne. Ïa kane yn thoh ïa ka bteng bynriew kaban sa wan, bad u paidbah ïa uba un sa pynlong U Trai, un ïaroh ïa U Trai. Naba u la khmih arsut na jrong jong ka jaka kyntang jong u, na bneng U Trai u la khmih ïa ka khyndew, ïa kaban sngap ïa ka jingud jong uba sah byndi, ïa kaban pyllait ïa ki khun ka jingïap, khnang ba ki briew kin pynbna ïa ka kyrteng U Trai ha Seion, bad ïa ka jingïaroh jong u ha Jerusalem. Nga kwah phin shahshkor nga. Ngan ïaid jngai ïa kane ruh. Hangne ka Baibl ka ong kumne. Une u nongrwai Salm ne, nga kwah phin ïoh kem ïa kane mo. Une u nongrwai Salm ha kane ka por u Jisu um pat don. Amen. Ha kane ka por ka dang dei ka Old Testament. Hynrei u ai prophecy, bad u ai ïa ka jingïathuhlypa ba u la dep ïohi ïa kata ka future kaban sa jia. Nga kwah phin shahshkor ïa kane. U kren ïa nga bad ïa phi kane. U ong kumne, u ong, U Blei un sa thoh ïa kata ka pateng bynriew kaban sa wan. Phin da plie na ka Baibl phareng de ka ong kumne, a generation not yet created. Ïa katei ka pateng bynriew kaban sa wan. Nga kwah phin mutdur lang kumba nga mutdur ma nga. Ïa por ba nga mutdur ïa kane, bad por ba nga meditate ïa kane. U ong ngan sa pynlong ïa katei ka pateng bynriew, kaba um pat thaw te. Um pat thaw ka ong. Lada phi pule da ka Baibl phareng. Um pat thaw. Nga kwah phin shah shkor ïa kane. To ong ïa nga. U Blei ha ka kitab Genesis, u thaw ïa no nyngkong duh, ym dei u Adam. Amen. To hadien jong u Adam, u thaw sa ïa no. U thaw sa ïa ka Im. Te hadien jong u Adam bad jong ka Im, u thaw sa ïa no. U khlem thaw shuh. Baroh khoit ngi shu kha. Amen. Phi ïoh ïa kata. Ngan pynïaid lynti ïa phi. Khlem thaw shuh U Blei, ne phi ïohi ne don ba shong te kyndong ba khlem kha ne mei. Don? Ym don. Ym don. Lada phi ïohi sa ïathuh ïa nga. Namar u khlem thaw shuh. Katba hangne pat u ong ngan sa thaw. Ngan sa pynlong biang. I will create, u ong kumta. U kren ïa ka prophecy, phi tip kane. Nga lyngngoh, nga pyrkhat ïa kane, nga ong kumno kumta un thaw biang, namar u khlem thaw shuh. Hynrei pynban phin da pule ïa ka shithi u Apostle Paul sha ki Korinth. 2 Korinth 5:17, phi kynmaw kaba pawnam ba, u ong kumno. U ong uno uno uba long ha u Khrist, u long wei u jingthaw ba thymmai. Amen, kaba mut kumno. Ka mut U Blei u kren ha kane ka prophecy lyngba une u nongrwai Salm, ba kawei ka por ngan da phah ïa u Khun jong nga u Jisu Khrist. Ba kino kino kiba pdiang ïa u Trai Jisu, kita ki dei ki jingthaw ba thymmai. Bad u thaw ïa ki jingthaw kiba thymmai, hangne u da thaw ïa ka role bad ka responsibility. Kaei kaba ngi dei ban leh, u ong ba uta u paidbah u ban sa wan, kata ka jaitbynriew, ka pateng bynriew ka ban sa wan, u ong kumno phi tip, u ong un sa ïaroh ïa u Trai. Phi tip ka role jong nga bad jong phi kiba la pdiang ïa u Trai. Kam da dei than ban leh kiei kiei, ka dei tang ban shu ïaroh ïa u Trai. Un ïaroh ïa u Trai. Phi tip balei hangne ka ong? Namar u ïohsngew ïa ka jingkang jong kitei kiba don ha ka byndi. Kine ki dei ki briew ki bym pat pdiang ïa u Trai. Ki dei ki paralok jong nga jong phi, ki dei ki bahaïing jong nga bad jong phi. Ki dei ki briew kiba nga ïohi man la ka sngi haba ngi ïaid ngi ïeng sharum shaneng. U Blei, ngi pyrkhat ngi long selfish te ngi. Ngi pyrkhat ba Trai ngi mane me, ngi ïaroh pyndap ïa ngi da ka presence jong me. U Blei u ïohsngew ïa ka jingkang jong kitei kiwei. U Blei u ïohsngew ïa ka jingkang jong kitei kiwei. Ngi shu peit ïa ki, ngi itynnad, nga la ju kren bad ki khynnah samla ki bym treh ban pdiang ïa u Trai Jisu, kiba ïaid bad ka pyrthei, bad nga ong ha phi, phi da enjoy shisha, nga kylli kawei ka sngi. Phi da enjoy shisha kane ka jingleit drive, kane ka party life, kane kaba phi im, phi da enjoy shisha. Te u ong kumno uta uwei u khynnah, u ong ngi shu enjoy tang ha kato ka por, te ngi la don marwei, ka dohnud jong ngi ka kang. Ka dohnud jong ki briew ki bym pat shem ïa u Trai, wat lada phi i kumba ki biang, ki ak kumba ki biang ruh, hynrei deep down inside ka kang shatei. Ka Bible ka kren wat ka mariang, wat ka khyndew ruh ka kang ïa ka redemption. Shithi sha ki nong Rom. Ka dohnud jong u briew, wat ma ngi kiba la pdiang ïa u Trai ruh ngi kang, katno tam kitei kiwei lei. U Blei u ïohsngew ïa kitei. Bad u kwah, ka Bible hangne ka ong u da kwah ne. U ong u ïohsngew ïa ka jingud jong uba sah ha ka byndi ban lei, ban pyllait ïa ki na ka jingïap, namar kin sa leit sha dujok. Phi, U Blei u ong kumno, u ong ngan thaw ïa kane ka pateng bynriew kaba mut ïa nga bad ïa phi. Lada nga bad phi ngi shu nang tang ban ïaroh ïa U Blei, un pynlong ïa ka lynti ïa kitei kiba ban sa poi sha dujok ba kin poi sha ka jingpynim ka jong U Trai. Ngan pule sa kawei ka bynta na ka kitab Isaiah. Isaiah 60 bad 62. Ngan pule kham stet namar ka por ka la ïaid. Kitab Isaiah ka lynnong kaba 62. Ïa kane ngan sa phah pynbud ïa phi namar ka khraw palat. Kitab Isaiah ka lynnong kaba 62, dkhot kaba 10, ka Bible ka ong kumne. Leit lyngba bad leit lyngba ïa ki khyrdop, ong bad nga, ong khyrdop. To phin pynkhreh ïa ka lynti jong u paidlang, bad to pun, to pun ïa ka lynti ba. Ïalum noh ïa ki maw, to sieh ïa ki lama ki kynja bynriew. Ha khmih U Trai u la pynbna haduh kaba kut ka khyndew. To phin ong ha ka khun jong ka Sion, ha khmih ka jingpynim jong pha ka wan. Amen. Phi, U Blei u dei uba kwah ban ai ïa ka jingpynim ïa ki briew. Phi kynmaw ïa ka dkhot Bible kaba ong ba U Blei um mon ba kawei ka mynsiem kan jot noh, hynrei ba baroh kin poi sha ei, sha ka jingkylla kaba mon. Amen. Ka mon jong U Blei dei kata. Bad hangne pat u pynlong ïa ngi. Ka dei kane kaba nga shit hikai ïa ki khynnah samla, nga ong kumne. Ka don ka bynta jong U Blei, God's part. Hynrei ka don ka bynta jong ngi ruh kaba ngi hap ban leh. Kaba man's part. Ka don ka bynta kaba U Blei, mo, kaba ngi ap na U Blei. Ngi duwai man la ka sngi, Trai ngi ap ba men leh, men leh ki kam ba ngi duwai. Ngi ap ïa U Blei ba un leh. Hynrei phi tip ki don kiei kiei kiba U Blei u ap ïa nga bad ïa phi ba ngin leh. Kane ka dei ka bynta jong U Blei ba un pynim ïa ki briew. Phim lah, ym don ba lah ban pynim ïa ki briew, dei tang U Blei. Ïa kito ki bahaïing jong phi kiba phi sngew don jingkhia ka dohnud, phi sngew don jingkitkhlieh, kito ki paralok jong phi kibym pat shem ïa U Trai, phi tip U Blei u kwah ban pynim ïa kito. Tangba phim lah ma phi, phim lah da ka jingïania, u don uwei u paralok jong nga ba u kwah palat ba i lok jong u in kylla bamut. Bad ha kawei ka sngi ngi ïakut kam bad u, nga ap hangta ïa Mari, hangta ïa Matran, ka la don kumba 7, 8 snem mynta. U la don lok ha kata ka por. Bad nga la ap ba la slem bha, nga ong balei u slem, balei u slem. Bad ngi la dei ban leit sha kata ka kam kaba ngi dei ban leit. U slem bad na jngai haba khatduh u wan ba u ïaid nangtei, nga i, nga ïeng to ha Mari. Nga ïeng to ha Mari, u ïaid nangtei. Bad nga la i ma lypa ïa ka dur jong u. Bad u shu wan beit, u shu ong beit ïa nga, nga namar ban ong ïa balei phi slem mo. U khlem ai lad tang ban kren, u shu ong beit, ma phi Ivan wat kwah ïoh lok. Wa shu kyndit. Ong phim tip ïa ka jingkwah jong nga, phi shu wan ong kumta. Nga ong balei, jia aïu? Um ithuh, u shu ong beit wat ïoh lok. Te dei ngi shong taxi. Da u la kham jai jai nga kylli, nga ong jia aïu? U leh kumne. U syndong kti. I lok jong nga, nga ong balei? U ong, nga pyni ïa i ba i dei ban kylla bamut, im treh ba nga ïania haduh ba nga la jan bok. Phim jop mynsiem da kaba phi bok, ba phi syndong kti. Phi jop da kaba phi ïaroh ïa U Trai, un pynlong ïa ka lynti ïa itu i lok jong phi ba in kylla bamut. Ïa kito ki bahaïing jong phi, ïa kito ki paralok jong phi. Hangne ka ong, to pun bad to pun ïa ka lynti ba pynbud ïa nga. Kumba u ong Isaïah, ong to pun, to pun ïa ka lynti ba. Phi, ka jingpynim ka dei hangtei, bad U Blei u don hangtei, bad katei ka pyrthei kaba jot ka don shane, bad U Blei u kwah ban pynpoi ïa kine ki ban sa jot noh shatei sha jingpynim. Tangba u ap ïa nga bad ïa phi ba ngin bridge ïa kane. Ba ngi dei ban pun man la ka sngi da ka jingïaroh. Pun man la ka sngi da ka jingïaroh. Na ïania, na ïania, na ïatai nia. Nai, phim lah ban pynkylla ïa ka dohnud jong no jong no ruh, dei tang U Blei. Shu duwai bad shu pun ïa kane ka lynti da ka jingïaroh. Hangne u ong ka jingïaroh, pun da ka jingïaroh, pun, pun. Phi pun ïa kane man la ka sngi. Lane phi lah ban ong to pun ruh, pun shapoh ïa kito ki briew. Pun. Da phi bridge ïa kane ka gap, U Blei un sa pyni hangne, un pynbna ïa ka jingpynim ha Sion. Amen. Ngan da pule sa kane kawei ka dkhot hangne. Da phi pule, sa pule bha ha ïing ïa ka kitab Isaïah lynnong ba 60. Kane ka dei ka dkhot kaba 18. Ka Baibl ka ong kumne. Yn ïohsngew, 60, Isaïah 60:18. Yn ym ïohsngew shuh ïa ka jingleh bor ha ka ri jong pha, ïa ka jingpynduh, ka jingpynjot hapoh ki pud jong pha. Hynrei phan khot ïa ki kynroh jong pha ka jingpynim, ong ki kynroh jong pha yn khot ka jingpynim. Bad ïa ki khyrdop jong pha ka jingïaroh. Phi, ki khyrdop, hangne u ong pun ïa ka lynti, leit lyngba ki khyrdop, bad kane u ong leit lyngba ki khyrdop, katu ba nga pule mynne. Phi, ka khyrdop ka long katei ka jingkhang. Da phi kwah ban rung hangne hapoh, phim lah ban rung lait nangtei bad nangne. Ka jingpynim jong U Blei ka long kumta. Ka don ka khyrdop, ki kynroh jong U Blei hangne ong khot ka jingpynim, kaba mut ka jingpynim ka khraw, ka don ka kynroh shapoh. Tangba ka don sa kawei pat kaba phim shu lah ban shu rung hangne. Phin hap ban pynpdiang ïa U Trai Jisu ka jingim. Phin hap ban pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid bad rung lyngba ka khyrdop, bad hangne pat u Isaïah hi u ong ba ki kynroh ki dei ka jingpynim, hynrei katba ka jingïaroh ka dei ka khyrdop. Amen. Nga ong ïa phi, ngan ïaid ïa ka rukom jong ka jinghikai ruh ïa kane. Lada don na pdeng jong phi kiba phi sngew khia ka dohnud, ïano re ïano, i mei ïeit, i pa ïeit, ne i kmie i kpa, ki khun ki kti, ne mano mano ruh, kaba ki khlem pat shem ïa ka jingpynim, shu ïaroh ïa U Trai. Shu pun ïa kane ka lynti da ka jingïaroh ïa U Trai. Shu ïaroh ïa U Trai, ka don ka bor. Balei ba ngi hap ban ïaroh, dei tang kane ka daw. Shu ïaroh ïa U Trai, phi don na pdeng jong ka jingpang, phi kwah U Blei un pyllait. Shu ïaroh ïa U Trai. Ngan kren last ïa kane. Ngan kren last ïa kane. Phi kynmaw ïa katu ka story shaphang u Jehoshaphat, u syiem jong ka Judah, katu ka i pastor u la kren bha ïa katu. Ha ka por ba nga pule ïa katu ka story, sa pule ha ïing 2 Chronicle 20. Sa pule kitab Chronicle kaba 2, lynnong kaba 20. Phi, u Jehoshaphat u dei u syiem jong ka Judah. Judah ka mut praise, ka mut jingïaroh. Bad ha ka por ba kitu ki nong Ammon, ki nong Moab, ki dei kiba khraw bor, ki dei ki nongshun, ki mut ban ïaleh thma pyrshah ïa u ba u la tieng namar ki khraw bor. Ki khraw bor. Ba u leh kumno, u wad ïa U Blei, bad ki shah jingit, bad ki duwai. Da duwai U Blei u kren lyngba uwei u briew uba kyrteng u Jehaziel, u mynsiem jong U Blei u rung ha u bad u kren, uta u Jehaziel, u kren ïa une u syiem Jehoshaphat jong ka Judah. U ong kumne, u ong U Blei u pynpaw kumne, sngap shahshkor, u ong kumne. Wat sheptieng lymne wat khaw-eit, namar ka thma kam dei ka jong me, ka dei ka jong nga, ong U Blei. Amen. Phin da pule shuh shuh, U Blei u ong, phim donkam ban ïaleh ïa kane ka thma. Sa pule bha, nga la pule shu pule ïa katu ka story. U ong phim donkam ban ïaleh ïa kane ka thma, tangba phin da pule kham shapoh pat u ong, sa khie dang step, sa leit lashai, sa leit ïaleh thma. Ma nga ong Trai, me te khlieh khlieh tdong tdong. U ong phim donkam ban ïaleh thma, mynta pat sa khie lashai, sa leit ïaleh thma. Ba ka ong pat wat sheptieng bad wat khaw-eit. Namar ka thma kam dei ka jong phi, ka dei ka jong nga, ong U Blei. Ba nga lyngngoh ïa kata. Hynrei phin da pule bha ïa katu phin sa sngewthuh. Lada phi don ki thma ka jingim, lada phi don ki thma ka jingim, leh ïa kane kaba u Jehoshaphat u leh. Te u leh kumno? U Blei u ong kumne ïa u Jehoshaphat. U ong shu ïeng beit, ïeng ryntih, ïeng thik. Da ka Bible English nga sngewtynnat palat, ka ong kumne. U Blei u ong kumne da ka Bible English, u ong, "Stand firm and hold your position." Pynbud bad nga, ong, "Hold your position." Nga sngewtynnat ïa kata. Phi tip ka position jong u Jehoshaphat ka dei kaei? Kam dei te ban ïaleh thma. Ka dei ban shu ïaroh ïa U Trai, namar Judah ka mut jingïaroh. U Blei u pynkynmaw biang, namar U Blei u la confuse, namar ka don kane ka, ki nongshun ki khraw palat. Don ka por ba phi confuse, phi artatien, phi sheptieng, bad phim nang shuh ban rai, bad phi don hapdeng jong ka jingpanic. Namar ba ngi ïakynduh jingeh, ba ki nongshun jong ngi ki khraw palat. Ha kata ka por, hold your position. Ba ka position ka jong u Jehoshaphat ka dei u kynmaw biang, A Trai, pleng ngi, ngi dei tang ban shu ïaroh ïa me. Phi tip, phin da pule shuh shuh ïa ka Bible, u Jehoshaphat, ngan shu ïaid stet, u ong kumne. Hadien ba u la ïashong bad kito ki rangbah, mo, nga lah ban ong ki tymmen basan ne ki rangbah hangto. Hadien ba u la ïashong ïa kato ka committee, nga lah ban ong, u ïarai ban leh kumne, u ong, pleng ngi la sngewthuh ba U Blei um shah ïa ngi ba ngin ïaleh ïa kane ka thma namar ka dei ka jong u, hynrei u shu kwah ïa ngi ba ngin ïeng beit kumne. Bad u leh kumno, phi tip, u ong, u la jied ïa ki nongrwai bad ki nongtem ba kin ïeng ha shuwa, ki pat ïa pom. Nga lyngngoh te ïa kane ka lynti Blei shaphang ka jingïaroh, nga lyngngoh shisha. Ban dei ma ngi te ngi la pynïeng shuwa da ki pat ïa pom, ki shipai kein. Kiba heh sah. Kumba ong uwei u paralok, u khynnah rit, um dei u paralok, u wan pyndom ïa nga. U ong, Baba, nga i ki paralok jong phi ki la leit gym lut bad ki la mih ito ki six packs bad ki eight packs. Katba ma phi pat phi la mih da ka family pack. Ha jingshisha u dei ban pynïeng da kito ki six packs bad ki family, bad ki eight packs, map ïa nga. Ha ka jingshisha u dei ban pynïeng da kita. Pynban u Jehoshaphat u jied ban pynïeng da ki nongrwai. Amen. U jied ban pynïeng da ki nongtem. Ba ka Baibl ka ong kumne, nga da sngewtynnat, ki ïaroh ïa U Trai ha ka jingsngur baroh bad ka jingkhuid. Kata ka dei khyllung iba dang buiñ. Amen. Ha ka jingsngur jong ka dohnud, ki nongmane kiba shisha ha ka jingshisha bad ha u mynsiem. Bad u Jehoshaphat u pynïeng, bad ka Baibl ka ong kumne, mar syn sdang rwai. Ym donkam ba phin da rwai jrong katto katne tylli ki verse bad ki chorus, repeat, repeat kum hangne ruh. Ym donkam. Ka Baibl ka ong, mar syn sdang rwai, U Blei u la pynkulmar ïa kito ki nongshun. Bad ki la ïa shoh hangto, bad ki la ïa kulmar, bad u shim ïa kato ka confusion jong u Jehoshaphat, u thep ha ki nong Moab. Lada phi don hapdeng ka confusion, phi don hapdeng ka depression, hangne don mano mano kiba phi kulmar ka jingmut jingpyrkhat, U Blei u kwah ban shim ïa kato ban thep sha u Soitan. Tangba un ym lah ban leh lada phim ïaroh ïa U Blei. Dei ha ka por ba ki dang sdang ban rwai, ong ka Baibl, dei ha kata ka por U Blei u phah ïa kito ki nongïapom. Bad dei ha kato ka por ba ka sa wan pat ka jingjop. Ba ki shu shim lut tang ïa kito kiba tam baroh, bad ïa kato kaba ki ïoh, ngan ong noh ha ka rukom jong ka jinglute lehse. Amen. Kata ka dei kawei, u Jehoshaphat u ïeng bad u hold the position. Nga bad phi, ha kawei ka sien ngan ïathuh ïa phi, ha por ba nga meditate ïa kane la katto katne snem, nga ïohi te ïa kane. Ngam da ong eh ba nga ïohi U Blei ne nga ïohi ïa katei kaba kynjam mynsiem, ngam da ong eh. Ha por ba nga duwai, nga ïohi ba U Blei u kwah ïa ngi tang ba ngin shu rah kti. Lada ngi rah kti, phi kynmaw katba u dang rah kti u Moses, ki thiang te ki nang jop. Lada ngi ïaroh ïa U Blei, shu ïeng thik bad shu hold your position. Ïaroh ïa U Blei, kata ka dei ka position jong ngi. Bad dei hangta ba U Blei un sa jubab ïa ngi. Amen. Ïa kane kawei ka point ngan ai, ka last point, nga kwah ba ka worship team kan wan noh ha kane ka por. Lada long ngin worship da kato ka jingrwai kaba ngi rwai mynshuwa, Jesus, we enthrone you. Ngin tei ïa kane ka khet mynta ka janmiet. Amen. Ngin da rwai shisha, nga kwah phin da khapbrip ïa ki khmat kiba kynja doh, plie ïa ki khmat kiba kynja mynsiem, ïohi U Blei un sa enthrone nangne. Jisu, ngi thung syiem ïa me. Ngan kren ïa kane ka last point. Phi tip, balei ka jingïaroh ka kordor hangne ha pyrthei ban ïa katei kaba ngin sa don ha bneng? Kata ka dei ka opinion jong nga ba nga ngeit ka dei ruh. Phi, ha bneng ka Baibl ka ong ym don jingïap shuh, ym don jingpang, ym don jingjaw mat, ym don jingkthang, ym don jingpait jingpra, ym don shuh kaei kaei ruh. Amen. Kaba sniew. Namar u ong un sa ñiad lut de ïa u mat jong ngi. Kaba mut hangtei ha bneng ngin sa mane ïa U Blei, dei ne em? Ngin sa ïaroh ïa U Blei hangtei. Ka jingduwai lehse kan kut noh, ka jingduwai thylliej lehse kan kut noh, ka prophecy lehse kan kut noh, hynrei ka jingïaroh te kan bteng. Tang ba lada ka bteng shatei sha bneng, lada ka bteng, ïohi kane kawei, ba ha bneng ka don ka jingsuk bad phi mane U Blei na ka jingsuk. Katba dei tang kane ka chance katba ngi dang im ha kane ka pyrthei, ba phi don hapdeng jong ka jingpait jingpra, jong ka jingsngewsih bad ka jingkthang jong ka jingim. Dei ha kane ka por ba da phi nud ban ïaroh ïa U Blei, ka dei hangne ba U Blei u ïohi ïa ka jingïeit kaba shisha ka jong phi ïa u. Dei tang ha kane ka khyllipmat kaba ngi im ha kane ka pyrthei, kaba ngi dang don ïa ka jingpang, ka jingshitom, ka jingïap, ka jingjaw mat bad ka jingïaleh. Dei hangne, nud, nud, ngan buh ïa kata ka kyntien, dare. Nud. Nud ban ïaroh ïa U Blei hapdeng jong kane ka jingeh jong ka jingim. Dei hangne ruh ba U Blei, phi kynmaw ïa ka Mary, u khlem pynkyrkieh ban pynmih bat ïa u Lazarus. U ap haduh ba kan da mane ïa U Blei. Bad dei hangta un sa pynmih bat ïa u Lazarus. U Blei, U Jisu hangto, ka Baibl ka ong u da ïam. Nga kynmaw ïa uwei u briew u wan kylli uwei u pastor. U ong, nga peit ïa U Blei, he doesn't care enough. U ong kumta uta u khynnah. U ong, nga peit ïa U Blei, nga i kumba um da care than ïa ki briew. U ong kumta. U ong, i kumba um suidñiew ei ei ïa ki briew. Hynrei nga kynmaw ïa utu u pastor ba u jubab bad utu u khynnah u ïam. U ong, ngan ïathuh ïa phi ka story jong ka Mary. U Jisu u la dei ban pynmih bat wut wut ïa u Lazarus, hynrei u da ïam shuwa ban pyni ba he cares. Lada phi ïam, phi kynduh jingeh, ïaroh ïa U Trai, ka ktah ïa ka dohnud ka jong U Blei. Dei hangta kan mih pat ka jingïap. Dei hangta ka jingkhluit kan wan biang hadien jong ka jingpjah. Dei hangta ka jingkhiah kan wan hadien jong ka jingpang. Dei hangta ka jingkyrkhu kan wan hadien jong ka jingkyrduh. Amen. Ngin leit ha khmat jong U Blei, ngin mane shipor. Ngin ïaroh, ngan aiti ïa phi da ba ngin lead ïa utu ka jingrwai. Bad nga kwah ba ngin ïa ïeng lang baroh. Ngin ïa leh shisha ïa kane, kane ka janmiet. Ngin leh shisha ïa kane. Ïohi ïa U Blei ba haba ngi enthrone ïa u da ka jingïaroh, un wan ban shong bad ngi, bad dei hangne ba phin sa ïohi ka breakthrough kan jia. Don napdeng jong phi kiba angnud, phi wan jingïaseng, ym dei tang ba phi shu wan. Phi da angnud ei ei shisha na U Blei ba un jubab. Bad nga ruh nga da kwah ïa kata hi ruh, nga duwai ïa kata hi ruh baroh shi taïew. Ba haba phi mane ïa U Blei, phi ïaroh ïa U Blei, kan don ka breakthrough, kan don ka miracle kaban jia ha kane ka janmiet. Hallelujah, nga kwah ïa phi da lead in worship. Jesus, we enthrone you. We proclaim you are King. Nga kwah phin ïohi ïa U Blei. Standing here. Yes, Lord. In the midst of us. Yes, Lord. Me don hangne bad ngi ko Pa. We raise you up with our praise. Jesus, we enthrone you. Jesus, we enthrone you. U Jisu u kwah ïa ka khet un shong. We proclaim you are King. U Blei U Kpa jong ngi ruh u kwah ïa ka khet ba un ïoh ban shong. Ai ka khet kaba biang da ka jingïaroh jong ngi ha kane ka janmiet ïa U Blei. Yes, Lord. We raise you up with our praise. And as we worship, and as we worship, build your throne. Yes, nga ïohsngew ïa ka anointing. Yes, Holy Spirit. Tei, tei ïa kane ka khet, tei ïa kane ka khet da ka jingmane bad ka jingïaroh. And as we worship in your throne, come, Lord Jesus, and take your place. Jesus. Yes, Lord. Duwai da ka dohnud baroh, nga kwah phin plie ki khmat kiba kynja mynsiem. Ïohi ïa U Blei ba u kwah ban shong sah bad ngi, ban shong lem bad ngi. U Blei u kwah ban jubab ïa ka problem ki jong ngi, u kwah ban pyllait ïa ngi. U kwah ban pynim ïa ngi. U kwah ban kyrkhu ïa ngi. U kwah ban pynkhiah ïa ngi. U kwah tei ka jaka shong kaba biang. Ba kata ka dei ba ngi ai ka jingïaroh kaba dei hok ïa u. Hallelujah. And as Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Nga ïohsngew ïa ka jingpynshlur. Yes, Lord. Oh, tei ïa ka khet, tei ïa ka khet, tei ïa ka khet. Hallelujah. And as we worship in your throne, come, Lord Jesus, and take your Ngin rwai da ka Khasi. Jisu, ngi thung syiem ïa me. Jisu. Ngi thung syiem ïa me. Ngi thung syiem. Yes, Lord. Wan ban shong ko Pa ha kane ka janmiet. Trai, ïohi ka dohnud jong ngi. Ïohi ka dohnud jong ngi jong ka jingïaroh ko Trai. Trai, ngim kwah ban shu leh niam ko Trai. Trai, ngi kwah ba men da wan shisha. Yes. Kyntiew ïa me da jingïaroh. Kyntiew ïa me da jingïaroh. Hallelujah, hallelujah. Oh. Tei ïa ka khet da ka jingmane, da ka jingïaroh. Rwai da ka dohnud baroh. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Trai, biang Jisu, ngi thung syiem ïa me. Oh. Jisu. Yes, Lord. Ïohi, ïohi, ïohi. Ïohi U Blei u kwah ban shong lem bad ngi. Ïohi. Hallelujah. Yes, Lord. Trai, ngi pynbna ïa me ko Trai Jisu. Te long u syiem. Yes, Lord. Yes. Rwai da ka dohnud baroh. Plie jingmut ïa U Blei. Yes, Lord. Da shisha Trai. Rwai, nga ïohsngew ïa ka jingpynshlur, rwai. Rwai, klet shuwa ïa kiei kiei baroh, rwai sha U Trai. Hallelujah. Yes. And as we worship, build your throne. And as we worship, Yes, Lord. Hallelujah. Ïohi kane, kane ka position jong ngi. Kane, kane ka jaka jong ngi. Ba ngi shu ïeng ban mane ïa U Blei. Ym dei da kawei pat. Ym donkam ban ïa khapbrip. Ngam kwah phin peit ïano ïano ruh namar nga ïohsngew ïa ka anointing. Kwah phin klet shuwa ïa kiei kiei baroh. Nga kwah phin ïohi ïa kane ka jingkwah ka jong U Blei naduh ba sdang ka Genesis. U kwah te ban shong bad ngi. U kwah ban shong bad kato ka jingim shimet jong phi. U tip te ba phi ïaksaid, u tip, u ïohi. Phi khlem bakla ba phi poi shane. U dei U Blei uba pynpoi ïa phi shane. U kwah ban shong wat ha ka ïing ka sem jong phi, ka family ka jong phi. U kwah ban shong wat ha ka business ka jong phi. U kwah ban shong wat ha ki jingïaseng ki jingshakri jong ngi. U kwah ban shong wat ha ka Ri Khasi Jaiñtia jong ngi, ka jaitbynriew jong ngi. U kwah ïa ngi tang ïa kawei ba ngin ym ïaksaid ïa ka jingim. Ym ïaksaid than. Shu ïaroh ïa U Blei. Shu ïaroh ïa U Blei, nga kwah phin duwai ïa kane ka khyllipmat. Nga kwah phin duwai. Pan U Blei ïa ka dohnud jong ka jingmane kaba shisha. Pan U Blei ïa ka dohnud jong ka jingïaroh kaba sngur bad kaba khuid. Pan, pan U Blei, duwai. Sdang ban duwai, sdang ban duwai. Pan U Blei ïa ka dohnud kaba shisha. True worship. U Blei u khlem wad ïa ka jingmane, u wad ïa ki nongmane. U Blei u khlem wad tang ïa ka worship, u wad ïa ki true worshippers. U wad ïa ngi ki nongmane kiba shisha ha ka mynsiem bad kaba shisha. Nga kwah phin duwai, phin pan U Blei ïa kane. Phin ïaroh ïa U Blei, phin mane ïa U Blei da ka dohnud baroh. Nga kwah phin duwai. Nga kwah phin duwai, nga kwah phin duwai. Kwah ïohi ïa U Blei, ïohi ïa U Blei. Kwah phin ïohi ïa U Blei ha kane ka jaka. U kwah, u dang ïeit ïa ngi. U dang ïeit ïa ngi, u dang map ïa ngi. U tip ïa kato ka jingïaksaid jong phi, un pyllait ïa phi. U kwah ban sympat ïa kato ka Assyria kaba ïaleh pyrshah ïa phi. U kwah ban sympat ïa kito ki nongshun. U kwah ban pynsngap jar ïa u Soitan na ka jingim jong phi. U kwah ban sympat ïa u Soitan. U ap ïa phi tang ba phin shu bun ïa ka lynti jong ka jingïaroh ïa U Blei. Um dei tang ba un pynim ïa phi. U Blei un pynlong ruh ka lynti ïa ki bahaïing bad ki paralok bad ki briew kiba ngi don ka jingsngewkhia, ki bym pat shem ïa U Trai, ba kin shem ïa ka jingpynim. Nga kwah phin duwai, nga kwah phin duwai. Duwai, duwai, duwai. Haleluia, Trai Jisu, nga duwai ïa kane ka khyllipmat ko Trai. Trai, nga duwai, men ai ngi ka dohnud jong ka jingmane kaba shisha ko Trai. Men ai ngi ka dohnud jong ka jingïaroh kaba shisha ko Pa. Trai, ai ba ngin nang ko Pa ban ïeng ha ka position jong ngi ko Trai. Ngin ïeng beit ko Trai ïa ka jingïaroh ïa me man la ka sngi ko Trai. Dei hangta ba me wan ban shong bad ngi ko Pa. Dei hangta ko Trai ba me wan ban leh ïa ka restoration ko Trai, bad ïa ka revival ko Pa. Me kwah ban revive ïa ngi ko Trai, ai ngi ïa ka dohnud jong ka jingmane bad ka jingïaroh kaba shisha. Haleluia Trai Jisu. Haleluia Trai Jisu. Haleluia Trai. Yes, Lord. Haleluia Trai. Haleluia Trai. Yes, Lord. Trai, ngi khot ïa me. Yes, Lord. Ïohi ïa U Jisu. Duwai da ka dohnud, theh ïa ka dohnud jong phi da ka jingrwai bad da ka jingduwai. Yes. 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 Yes, Lord, me ïeng, Lord. Me don hapdeng jong ngi ko Trai, haba ngi ïaroh ïa me ko Trai Jisu. Haleluia, Trai. Da shisha Trai ngi pynlong syiem ïa me. Ngi pynbna me long u Syiem jong ki syiem, U Blei jong ki blei, bad U Trai jong ki trai. Syiem bakhuid. Kwah phin rwai da ka dohnud. Dei shisha ko Trai. Wan ban shong ko Trai ïa ka jingim jong ngi shimet ko Trai. Wan ban shong ko Trai ïa ka ïing ki sem jong ngi ko Trai. Haleluia Trai. Wan ban shong ko Trai ïa ka jingshakri ka jong ngi. Ngi tei ïa khet da jingmane. Ngi tei ïa khet da jingmane. Ngi tei ïa khet da jingmane. Nga kwah ban duwai kyrpang ha kane ka janmiet. Ïa kane ka jingduwai nga la duwai lypa naduh na ïing ha kine ki taïew kiba la leit. Ba nga ïohi ruh ba U Blei u jubab shisha ïano re ïano. Nga ïohi U Blei. Nga ïohi U Blei u jubab ha ki jingduwai ki jong nga. Nga ïohi U Blei u jubab. U Blei u tip, u tip, haba phi wan shane U Blei u tip ïa phi. Nga kwah phin khapbrip bad phin kner ïa ki kti jong phi. Lada don na pdeng jong phi kiba kwah shisha ïa ka dohnud jong ka jingmane kaba shisha bad ïa ka dohnud jong ka jingïaroh kaba shisha. Lada don na pdeng jong phi kiba phi kwah shisha ba U Blei un jubab ïa phi. Ba lada ka dei shisha ba U Blei un shong ha ka jingim shimet jong phi, un leh ïa ka kam ba un pynphai pat ïa kato kaba phi la duh noh. Un pynphai pat ïa kato kaba phi la duh noh wat ha ka ïing ka sem. Lada ka dei ba U Blei un pynphai pat ïa ka jingkoit jingkhiah. Lada ka dei ba un pynphai pat ïa ka jingsuk bad ïa ka jingkmen. Lada ka dei ba un pynphai pat, un plie ïa ka lynti kaba thymmai, ïa ka jingkyrkhu ka jong u. Lada ka dei ïa phi kata, bad lada don ruh na pdeng jong phi kiba phi khuslai na bynta ki bahaïing kiba khlem pat shem ïa U Trai. Lada don na pdeng jong phi kum kita, nga kwah phin pyni dak da kaba rah kti namar nga ngeit U Blei un jubab. Haleluia. Oh, haleluia. Hooid, nga ïohi. Oh, baroh. Jan baroh nga ïohi. Yes. Yes, nga ïohi. Nga ïohi phi rah kti, yes. Yes, nga kwah phin kner kham shajrong. Da pyni, da mut shisha ïa U Blei. Da pyni. Nai lehraiñ haba ngi kner ïa ki kti. U Blei u khlem lehraiñ ban shah ïap na bynta jong nga bad jong phi, U Jisu Khrist. Kner, kner ïa ki kti. Ka don ka jingpynsleh, nga kwah phin pdiang. Nga kwah da ka dohnud kaba pait bad kaba jaw ummat. Pan ïa ka jubab na U Trai. Pan ïa ka dohnud jong ka jingmane, jong ka jingïaroh, pan. Pan na U Blei, pan, hooid. Katba phi nang kner ïa ki kti, pan. Nga khot ïa ki basan ki jong ngi, pastor. Ngin kner ïa ki kti. Lada long ngin buh ïa ki kti ruh ïa ki briew. Lada long ngin buh ïa ki kti, nga khot ïa basan Bah Larry, basan Bah Zenith, basan Bah Syiemlieh. Nga kwah lada long buh kti. Don kiban sa ïoh shisha ïa ka jingpynkhiah. Kiban ïoh shisha ïa ka jingpyllait. Kiban ïoh shisha ïa ka jingpynim. Kiba U Blei un sa jubab shisha. Haleluia. Hooid, pdiang, pdiang. Nga ïohsngew shisha. Nga ïohsngew shisha ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Trai. Khynnah samla, nga kwah U Blei u kwah ban pyllait ïa phi. Ïohi, khynnah samla, ba U Blei u kwah ban pyllait ïa phi. Un pyllait ïa phi. Un pyllait ïa kato ka jingïaksaid jong phi. Kato ka jingïaleh un pyllait. Hooid, hooid, pdiang. Pdiang, shu pdiang. Da ka jingngeit pdiang. Yes. Yes, Lord. Yes, Lord, pdiang. Nga ïohi ka jingtrei ka jong U Blei. Haleluia, Trai, pdiang, pdiang, pdiang. Pdiang, U Blei u jubab shisha kane ka janmiet. Haleluia, haleluia, Trai. Thank you, Lord. Trai Jisu, Trai ktah ko Trai. Holy Spirit, move. Holy Spirit, move. Trai, nga khot ïa me ko Kpa. Nga invite ïa ka bor jong me ko Trai. Men ktah ïa ki khun jong me ko Trai. Men jubab ïa ki ko Trai Jisu. Haleluia, Trai. Jubab ïa ki ko Trai Jisu. Haleluia, Trai Jisu. Oh, Trai Jisu. Ai ba ka burom jong me kan paw haba me jubab ïa ki khun ki jong me ko Trai Jisu. Ai ba ka pyrthei kaba peit ïa ngi ko Trai kan ïohi ba me jubab ïa ngi bad ka burom jong me ka paw ko Trai. Trai, nga duwai ko Trai. Katba ngi nang kner ki kti ko Trai, ka jingpynim jong me kan rung sha ki ïing ki sem jong ngi. Ka jingpynim jong me kan rung sha ki dong bad ki shnong ki jong ngi ko Trai. Sha ki bahaïing ki paralok jong ngi ko Trai. Ngi bun ïa kane ka lynti. Ngi bun ïa kane ka lynti ba ko Trai ha kane ka janmiet. Trai, ngi ïohi ko Trai ba me sympat ïa kato ka jingpang. Me pynsngap jar ïa u bymman bad ïa u Soitan ko Trai. Trai, nga ïohi ko Trai Jisu. Katba ngi nang kner ki khun ki jong me ko Trai. Trai, nga dang duwai ko Trai Jisu. Ka jingpynsleh jong me ko Trai kan hiar. Ka jingpynsleh jong me kan hiar ko Trai. Haleluia, Trai. Yes, Lord. Yes, Lord. Pdiang, pdiang, pdiang. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Yes, Lord. Ngi ïohsngew me don hangne. Yes, Lord. Me don shisha hangne. Duwai, phi kiba dang duwai, duwai, nga kwah phin duwai. Hooid, nga kwah phin duwai. Mane U Blei da ka jingrwai ruh. Yes, Lord. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes. Trai. Nga sngew burom ïa me ko Kpa. Me don hangne. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Pdiang, pdiang, pdiang. U Blei u don. Yes, Lord. Rwai ïa ki kti. Kner ïa ki kti. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Ka don ka jingdon ka jong U Blei. Ka anointing jong U Mynsiem Bakhuid ka don. Ba phin pdiang da ka jingngeit. Pdiang da ka jingngeit. Pdiang da ka jingngeit. Kam da dang kam ba phin feel. Pdiang ïa ka jingngeit. Lada phi ïoh ïa ka feeling, ai nguh ïa U Blei. Hynrei pdiang da ka jingngeit. Yes, Lord. Yes, Lord. Me wan ban pynkhiah ko Kpa. Me don hangne. Yes, Lord. Trai, nga ainguh ïa me, me don shisha ko Kpa. Yes, Lord. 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 Hallelujah. Yes, Lord, me wan ban pynkhiah. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Te mane shisha ïa U Blei. Ïohi ba U Blei u jubab ïa phi. Ka duk ba eh ïa phi. Ïohi U Blei u jubab ïa phi. Nga dang ïohi ka dang don ka jingtrei jong U Blei shatei. Me don hangne. Me don hangne. Me don hangne, A Trai. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ka don ka impression na ka dohnud jong nga, nga ngeit ka dei na U Blei. Nga kwah phin shah shkor ïa nga. Ka don ka impression na ka dohnud jong nga. Ngam pat ju sngew kumne. Ngam pat ju ïohsngew kumne, ka dei tang mynta. Ngam tip ka dei ïano re ïano. Don na pdeng jong phi kiba don ïa ka jingsheptieng, ïa ka jingim, phi shu sheptieng. The spirit of fear ka treikam. Don na pdeng jong phi, don na pdeng, nga kwah phin rah kti. Hooid, hooid, don, okay, pun. Hooid, ka dei shisha kane ka impression. Don na pdeng jong phi kiba sheptieng. U Blei un pyndykut ïa kane ka jingsheptieng, kane ka janmiet. U Blei namar ka jingpynshlur ka don, un pyndykut mynta, nga kwah phin shu pdiang. Hooid, namar ka don ka impression kaba khraw. Yes, Lord, nga ïohsngew, nga ïohsngew, nga ïohsngew wat ïa ka jingtyrsad. Don na pdeng jong phi kiba sheptieng shisha, phi shu sheptieng. Phi sheptieng ïa ka jingpang, ïa ka jingïap. Phi shu sheptieng ruh khlem daw. Phi shu sheptieng ïa ka miet, ïa ka ïong. Phi sheptieng. Ngam lah ban jer lut, tangba nga ngeit phi sngewthuh U Blei u ktah ïa phi. Nga kwah phin kner, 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 kner shajrong, ngan duwai. Namar ka don ka anointing, wat shaniah ka jingduwai jong nga, shaniah ka anointing jong U Blei. Ka don shisha. Trai, nga da duwai ha kane ka khyllipmat ko Trai. Trai, ki khun jong me kiba don ïa ka mynsiem jong ka jingshakri Trai. Ha ka kyrteng jong U Jisu Khrist. La pyndykut ïa kane ka jingsheptieng. Ha ka kyrteng jong U Jisu Khrist. Kan wan ka jingtngen, haleluya. Kan wan ka jingskhem, haleluya. Kan wan ka jingkmen ha ka dohnud. Trai, kato ka jingbym ïohthiah kan kynriah naduh mynta ka miet. Shibit mynmiet phin sa ïohthiah suk. Pdiang, pdiang. Ka jingsheptieng ïa ka jingbat kan kynriah mynta. Ka jingsheptieng ïa ka jingïap, U Jisu u la jop ïa ka jingïap. Pdiang ïa kane ka jingpynshlur jong U Jisu Khrist. Pdiang, pdiang, pdiang. Yes Lord, nga ïohsngew, nga ïohsngew shisha. Trai, nga kren ïa ka jingpyllait jong me ko Trai. Ïa ki khun jong me kiba shah teh ha kane ka spirit of fear. I rebuke you, spirit of fear, in Jesus Christ's name. Nga rebuke ïa kane ka mynsiem jong ka jingsheptieng. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Pdiang mynta, pdiang, pdiang. Pdiang, pdiang. Pdiang. Kato ka jingpang kam don por ïa phi, shaniah ïa U Blei. Kam don por kato ka jingpang. Lada ka report jong ki doktor ka pyntieng katno katno ruh, ha ka kyrteng jong U Jisu Khrist, la ñiad lut ïa ka jingpang jong ngi baroh. Ngin ym ngeit ïa ka report jong ka hospital. Ngin ngeit ïa ka report jong U Blei. Haleluya. U la dep bah shisha ïa ka jingpang jong ngi. U la dep bah shisha ïa ka jingshitom jong ngi. Haleluya. Haleluya. Haleluya, Trai. Trai, nga duwai ko Trai Jisu. Ki khun jong me ko Trai, kin da mad shisha ïa ka jingpyllait kaba phylla ha kane ka miet ko Trai. Ngam kwah ba ngin shu leh niam, ngin shu leh ak ha kane ko Pa. Nga kwah ba men da jubab, men da pyllait shisha ko Pa. Ïa ki khun jong me, dei hangne ba ngin sa ïoh ïa ki testimony kiba khraw ïa ki kam ba jong me ko Trai, kiba ngin sa pynpaw sha ki pyrthei. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Nga sngewnguh palat ïa ka presence jong me ko Trai, ngam pat ju ïohsngew kum kata ko Pa. Ngam pat ju ïohsngew ïa ka anointing jong me ko Trai. Thank you, Lord. Thank you so much, Trai, ba me ïeit ko Trai, me shong ha ka khet kaba don burom tam sha bneng, hynrei me jied ban wan shong bad ngi ba ngi ïaroh ïa me ko Trai. Thank you, Lord, ko Trai. Nano ngin ïoh ïa U Blei babha katba me ko Pa. Nano ngin shem ïa U Blei babha katba me ko Trai. Ai ba ngin kmen da ka dohnud ko Trai. Ai ba ngin im da ka jingkmen ko Pa, ba ngin nang ban ïaroh ïa me man la ka sngi ko Trai. Thank you, Lord Jesus. To ngin leit ha kane ka por, ngin ïaroh ïa U Blei, ngin ïaroh da ka dohnud ba shisha, ngin leh kmen. Ngan ïa leh kmen ïa U Trai. Ngin ïaroh shisha ïa U Blei ha kane ka janmiet. Ngin leh kmen. Ha ka jingleh kmen phin ïohi ka don ka bor ka jong U Blei. Ka jingleh kmen ïa U Trai, the joy of the Lord, ka dei ka bor ïa ngi. Ai ngin leh kmen sha kane ka janmiet, nga kwah ba iwa lam, ngin ïalam ïa ka jingrwai. Yes, Lord. Ngan ïai leh kmen. Yes, Lord. Ngan leh kmen shisha. Ïa U Trai, ngan ïaroh. U Blei u ïoh ïa ka burom ban wan ban shong. Ngan ïai leh kmen. Yes, Lord. Leh kmen shisha. Oh, ngan ïai leh kmen. Yes, Lord. Ngan ïai leh kmen. Yes, Lord. Ha U Trai. Blei jingpynim jong nga. Ngan ïai leh kmen. Shisha. Oh, ngan ïai leh kmen. Ngan ïai leh kmen. Oh, ngan ïai leh kmen. Ki long ki khun jong U Blei, leh kmen. Leh kmen. Blei jingpynim jong nga. Ngan ïai leh kmen. Yes, Lord. Yes, Lord. Ngan ïai leh kmen. Ngan ïai leh kmen. Ha U Trai. Leh kmen shisha. Blei jingpynim jong nga. U la pyllait shisha ïa phi. Ngan ïai leh kmen. U la pynkhiah shisha ïa phi. blossom and no fruit in the vine, and I will rejoice. Yes, Lord, we will rejoice. And I will rejoice. You are so good. Though the olive groves fail, and no food in the fields, and I will rejoice. Yes, I will, and I will rejoice. I will rejoice, and I will rejoice in the Lord, the God of my salvation. I will rejoice. I will rejoice. I will rejoice. I will rejoice. I will rejoice in the Lord, the God of my salvation. I will rejoice. Yes, I will. I will rejoice. I will rejoice. And I will rejoice. Yes, I will. And I will rejoice. I will rejoice. And I will rejoice. Yes, I will. I will rejoice. To ngin ai ka jingthap kti kaba jam sha U Trai da ka jingkmen, hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Trai, nga ainguh ïa me ko Trai. Trai, nga ainguh ïa ka jingdon ryngkat ka jong me ko Trai Jisu. Bad nga ngeit ngin mih da ka dohnud kaba ngi kmen ko Trai, namar me jubab ïa ngi, me pyllait ïa ngi ko Trai, me pynkhiah ïa ngi ko Trai. Hikai ïa ngi man la ka sngi ka jingai ei jong me kaban pynlah ïa ngi ba ngin ïaroh ïa me ko Trai. Ngin ym ïaksaid than ko Pa, hynrei ngin shu ïaroh ïa me, tang kata ka la biang ko Trai. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist nga duwai. Amen. Phi lah ban shong. Shuwa ba ngan ai ka por ha i Doctor Pynhun, i nongïalam jong ka jingïaseng, map ïa nga, nga la set ka ryndang. Nga don kawei ka jingpynbna na ka liang jong ka youth ministry. Ngi na ka youth ministry ngi shait pynlong jingïaseng hangne ka jingïaseng samla. Nga kwah phin shah shkor, ngi long man ka second Saturday bad ka fourth Saturday. Second Saturday bad ka fourth Saturday ha ka por 6 baje hangne ka jaka. La sngi Saitjaiñ ka 9 tarik ngin don ka jingïaseng kaba kham long special ha kane ka janmiet. Bad nga ïawer ïa phi ki khynnah samla khamtam, ki longkmie longkpa phi lah ban wan. Nga kwah ba phin ïawer wat ki khynnah samla kiba khlem don ha kane ka janmiet ruh, ki paralok ki bahaïing jong phi, wan sha ka jingïaseng la 9 tarik. La kane ka Saturday kaban wan ngi don ïa ka special service bad kata ka dei ka worship evening. Ïa kane kaba ngi hikai naduh mynne, ïa kane ngan sa pyni biang da kiwei pat. Ngan sa hikai ïa ki khynnah samla katto katne, tang ba ngin kham pynlut por ha kaba ngin ïaroh ïa U Trai bad ngin mane ïa U Trai. Bad nga kyrpad ïa phi baroh, nga da request, mo, nga da invite ïa phi, wan sha kane ka jingïaseng 6 baje la Saturday. Bad nga da kyrpad ruh ïa kine ki kpa bad ki kmie ki jong ngi kiba duwai na bynta ngi ki khun samla. Sa kynmaw mynta ka taïew baroh shi taïew, duwai kyrpang na bynta kane ka jingïaseng. Ngi ki khun samla ruh, ngi hangne baroh ngi la kut jingmut ba ngin sa ïa duwai, ba ngin ym shu ïa rwai, shu ïa lehkai, shu ïa leh niam, pyndep program, em. Ngin rwai ba U Blei un da wan shisha, un da jubab ïa ngi khynnah samla. Namar ki sngi ba khatduh U Blei un pyndonkam ïa ngi khynnah samla. Te daw duwai mynta ka baroh shi taïew ïa kane ka jingïaseng kaba ngin sa long, ba ka burom jong U Blei kan paw ha ka jingïaseng samla jong ngi. Amen. To ngan aiti noh ïa kane ha i Kong Pynhun. So blessed by Evan. It's a very powerful and anointed message. Ka bor jong ka jingïaroh, the power of praise. U Blei un kyrkhu ïa phi Bah Evan. Hapdeng ka jinglong samla jong phi, ngi ngeit U Blei un nang ai shuh shuh ka ktien kaba thymmai, ka ktien shisha kaban long ka jingkyrkhu ïa ka jingim jong ngi, kaba ngin nang lah shisha ban san ha ka jingïadei ka jong ngi bad U Blei ha ka jingim kaba kynja mynsiem. Ha kane ka por ngan khot ïa i Pastor, i Bah Don Kyneng jong ngi, in ai ka jingkyrkhu pynwai, ngin ïeng lang bah. To ngin ïa ainguh ïa U Blei namar ka ktien ka jong U Trai kaba ngi ïohsngew. Bad ngin duwai ruh ba U Blei un nang pyndonkam ïa i Bah Evan, ba ka jingshakri ka jong i ïa ka ktien ka jong U Blei kan nang long ka jingkyrkhu, ym dei tang katne, hynrei U Blei un nang kyntiew ïa i na ka por sha ka por. Te ngin ïa lang ngin duwai bad hadien kata ngin sa ïa wai. Nga kwah baroh ngin ïa leit ban ainguh ïa U Blei. Ko Pa, ha kane ka por, A Blei, ngi dap da ka jingsngewnguh ïa me, A Blei. Ba me long U Blei uba khraw palat ïa ka jingim ka jong ngi. Mem thait ban hikai, mem thait kein Trai ban ai ka jingpynpaw. Mem thait kein Trai ïa ka ban ai ïa ka jingbsa na ka bynta iwei pa iwei kiba wan ha kane ka jaka. Nga sngewnguh ïa me na ka bynta kito kiba don ha la ki jong ki ïing, kiba sngap, A Blei, kiba pynleit jingmut, kiba shahshkor ïa kane ka jinghikai. Trai A Blei, kane hapoh ka YouTube, hapoh kane ka channel. Nga duwai A Blei, ngan long ka jingkyrkhu ïa ki hajar bad ki hajar bad ki phew hajar ki briew. Nga duwai A Blei ba kane ka jinghikai kan pynkhih biang ïa ki ïing ki sem A Blei ba kin ïaroh ïa me. Ba ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi yn pyndap da ka jingïaroh ïa me, ko Trai. Ba ki longïing longsem Khristan jong ngi, ngin ym pyndap da ka jingkhñium, ngin ym pyndap da kaei kaei ka bym sngewtynnat. Hynrei ngin pyndap da ka jingmane bad da ka jingïaroh ïa me A Blei. Nga duwai kyrpang ko Pa Blei ba ki jingïaseng, ki balang, ki ïing mane baroh A Blei, kin ym limit ïa ka jingïaroh bad ka jingmane. Namar ka dei ka atiar kaba me la ai ha ngi kum ka met ka jong me, ïa kaban pynjot ïa ki kut jong ka jingdum bad ïa kaban pynkhraw ka kyrteng ka jong me. Ko Pa, nga duwai na ka bynta i Ivan A Blei ba ïeit, me nang pyndonkam ïa u ko Pa, me nang da ïa u, me nang sumar ïa u ko Pa, me nang kyntiew ïa u, me nang pynlong ïa u ko Pa ba un nang rung sha kata kaba jylliew jong ka jingïadei bad me. Bad A Blei, kata ka revelation kaba me buh na ka ktien ka jong me, kaba me la khot ïa u ko Trai sha kane ka jingshakri, nga da ngeit A Blei katkum ka jingkhot ka jong me, me don ka jingaiei. Bad me don ka jingaiei, me don ruh ko Trai ka jingpynsleh. Bad me don ko Trai kiei kiei kiba khraw ko Pa ba men pynpaw ha ka jingim jong u. Nga duwai ka future jong u baroh kawei kan don hapoh ka jingïalam, ha ka timing, ka por, ka jingkyntiew ka jong me. Ha kiei kiei baroh A Blei ngin ïohi ka jingkhraw ka jong me. Trai Jisu ba ïeit, nga da ai lut sha me ka burom na ka bynta kane ka janmiet ko Trai. Sa shisien pat A Blei nga duwai na ka bynta kito baroh A Blei kiba wan ha kane ka por. A Blei ba ïeit, ba kin da leit sha ïing, kin ym klet ko Trai ïa kaban pynlong ïa ka jingïaroh ka jaka shong kaba da shisha ïa me ko Trai. A Blei ba ïeit, ba kin ym klet ko Trai ïa kaban pynlong ïa ka ïing ka sem ka jaka mane. Trai A Blei jong nga ko Pa, khamtam ïa ka dohnud jong ki ba kin mane me da ka mynsiem bad da kaba shisha. Ko Pa, nga da duwai men da kyrkhu ïa kito kiba don ha ki ïing ki sem baroh A Blei, kiba peit lyngba kane ka online stream lane kane ka por ko Pa. Nga da duwai ko Pa, kiba peit lyngba kane ka online stream ha kane ka por ko Trai, kan don ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid ha ka ïing ka sem A Blei. Bad nga da ngeit ko Jisu ba ïeit, men ïoh burom na kane ka jingshakri. Bad shuwa ïa kaba ngin mih noh nangne A Blei, ngi duwai ïa ka jingïeit ba ka jong U Blei na bymjukut, ka jingaiei ka jong U Jisu Khrist uba long U Khun, lem bad ka jingpynsleh, ka jingïalam, ka jinghikai ka jong U Mynsiem Bakhuid. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth ngi duwai. Amen bad amen. To ngin ong lai sien, ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai. Khublei shibun, nga ngeit phin ym pat kyrkieh ban mih, phi lah phin shong. Te nga ngeit kin pynkut noh ïa kane ka YouTube namar ngi don khyndiat ïa kaban pyntip ha kane ka por. Phi lah phin shong khyndiat, te ngin pynkut noh. Khublei shibun kiba peit lyngba kane ka online ha kane ka por bad ngin pynkut noh namar ngi don khyndiat ki jingpynbna.